Nya sedang no ya kani ka jing syakri jongi mentara janmiet ha banongkong ai ngo U Blei nam tau pelak lang ingi baro bangin pai kani ka Jaka ya kaban ya mani ban syakri u ban ngapdiang subharu itu baro ibadon hagi yang gisem jongpi kumju itu ibadon hagi Jaka sumar bagi Jaka baper syakani ka jing syakri jongi mentara janmian ngan pulian nak Ktien U Blei manam ta itu baru ag balaban yang kerpat ngen yang menburom Ktien U Blei ban ngen syashkor Ktien Ktien U Blei kan ong habang pulia kan dia Siti Paul apostol sikinong Ephesus kanong kemenengkong kadkot kemenengkong terter Paul o apostol Kristus da kamuan U Blei hakiriu ko ibadon ha Ephesus bat hakiba nget ha Kristus long ka jing ai happy ba ka jing suk no Blei ku pa jongi ba no Jesus Kristus bo trai long bala kerkhu U Blei ba ku pa Jesus Kristus bo trai jongi u bala kerkhu yangi daki jingkyrkhu bekenjam sim barok haki Jaka beneng hau kris kat kumbula jet yang i hau menba 4 pensong nongoremia ke pertai kenang mangin long ki bakhuj baik baklam jingduna khmat jo ka jing iet habaula la thung lupa yang i sha ka jing tengkon do Jesus Kris sela dihi kat bakum ka jing sobha ka mon jong u ya ka manye ro ka burom ka jing ai jong u ka baulai ai hangi hau tau ba iet hau bang yo ka jing sis pa da ka snam jong u ka jing ma bi jing palat jong i kat bakum ka jing ken rei ka jing ai jong u ha ka ba ula pen rei kan hai shangi ha ka jing start bat ha ka jing sempang baro ha ba ula pen tip hangi ya ka jing mayan ka mon jo u kat bakum ka jing sobha jong u ya ka ba ula lat mu lupa hala dia bahaka jing penya ke jing dap biang kia on lum lang ya ki baro hau kris ya ki ru ki bah beneng bat ya ki ru ki bahaka kynduh hau ta hau bala penlong yang ru ke Bynta bala tung lupa yang i kat bakum ke jing temu jong ta batrei ki baro kat bakum ke jing perkat ke monjo kenang mangyo along ke jingiaroh ya ka burom jong u mangiken ki belakar mana kuras mensua hau mapiru haba filayo sngowi ki jing shisha ke gospel ke jing pen im jong pi hau ba haba pilangit ru la shon sha ya pi dom sim ko ke jingkular ubalong ke senjat ke Bynta jongi hadu ke jing suspa ke Bynta jong uhi kenang ya ke banyero ya ke buram jong u ane por ngene le lang ban pen kenang ya dia en pen kentang roi kan ga por sikti jong Blei maka ege bang ngile ha kan ke janmien la kalong ha ke jingmane ke jingiaroh la kalong ha ke basngau Ktien ke jong Blei kini ki acts of worship ke bangi ong ke jingmane nam ta ka buram jong u tanya le lang kan ga por hallelujah ko pa ba koror ngi wan go try hakmat ka khet ka jingi snei ka chome Blei jong ha da ka kerteng ka jong khun baladu chome ko chi subi ya ka manai ngo ya me ko try ka da chi subi nam ma pela yang ngi se sen mangin wan ka ni ka Jaka ko try ka da chi subi try jo mangin strang ka ni ka jeseng go try ni pen gentang go try ya la dia go try mangin long ba bet mangin rung sa ka Jaka ba gentang ka chome ka jingiaroh ka jingmane da ka barwai ka jingiaroh jingmane da ka ba shashko ka Ktien ka ba em ka chome ko try ni ai ngo ya me go try ni mane ya me go try ka da chi subi ben sle go try wei Bynta go try mangan le go try nam da ka burom ka chome ko try nam da ka jingiaroh ya me go chi subi ha Blei jong Jesus jong shim di try
way pi way go try wan ki ba pet na ki yeng ki sam ki chong ki ka jing trai ka chong se ma ko chome ka jing ben sle ka chong se ma ko chome kan long go try way pi way go try ki ba shim ta go try ka jing mane ka jingiaroh ki ba shim ta ban ngap ya ka ktien ka chome ai ba ka ni ka jan miet ka no ka jing jan miet cho ka jing blai ka no ka jan miet cho ka jing ben kya ka no ka jan miet cho ka jing ben thamai go try ka no chi su be chong nga ai ngo ya me go try ka no chi su be na ma long ma me go try ka no chi su blai chong try ma long ke mangin pan go try ya ka ta men le go try nang ba yok pa chong me an bandan burom go try ka no chi su ya ngo ya me go chi su ni mane ya me go try ka no chi su yong ko blai shi bon go try in ma di ke ba thamai go try naga ktien ka em ko chome ngin mat ko try ka ta ko try ka na chisu be ka jing ta ko try ka ba shimet ka do no ka man se ma ka jingem ka chongi ya ka bangin la man long ko try ma ka ktien ka chome ka ong ka burom nam ta chome ko chisu be try ngi ai lot ka burom ngi ai lot ka jingiaroh ngi ai lot ka jingmane ba ka jingpenan burom shamye batang shamye ablei chonga Blei shibun mas ngawi ki Jingduwai haka kerteng ka balado ka chomu jisu mapan amen ani apor pat pila ban shong ni apor pan nganai ti ni ki nong yalam me ka praise and worship na kan tu yang i wei pi wei ka ba en ai ka ba phat tam nam tau trai ba teng ha ka cuma berkat cungi sai wan ki bam dei ha ka por bangi mani ha ka ni ka por in kan tai ko mi kita ngin lech ya ka ban sisa ban pelut kan ni ka por ha ka ba mani u ha ka ba smet ka man sim ba ha ka ba sisa But you let me
khmat ke shome go twa Shillong manai ngo yo twa Shillong man ke tiu ke shing ai ngo ke shong ye khmat chu ne ke jan me ai ki dan ke do no ke shing ai ngo go twa khmat ke shome ai ki dan ke dau ke bakra ban ai ngo yo twa ne ke jan me oh ni ai ngo ye mi go twa oh kan no kra e ko me twa oh kan kra ke shing ma be ke ye go twa Jingiaroh go twa oh me na long Jesus hallelujah what he's done all the glory and the honor to the Son my sins are future is heaven, and I praise God for what He's done. Jingduwai, Dongmuloom, what He's done, what He's done. What? Lang manai mo, come give a crowd and all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My future is heaven. Oh, and I praise God for all the sugar jumping right now. Oh, what He's done. What He's done. Oh, you can tell you try. And all the glory and the honor to the Son, oh, my sins are forgiven. My future is heaven. Oh, I praise God for all you know. I He come give a cry, He come back cry. Oh, la la, and I go. Hallelujah. Ada ke syurga jamin bertalak. Hallelujah. U Trai. Ay tingin wan nak majong trai ganti ulang U Trai. You be lifted high. You be lifted higher. And I belong to you. And I am nothing without you. You be lifted high. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Again, tam lang ikhtijin. Again, walang na namasda. Oh, lay down my rights. Oh, lay down my rights. Oh, lay down my rights. And I will
Pedang man you raw, you try. Days of Elijah.
Other days. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. Oi, tangumta, there's no God. There's no God like Jehovah. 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 Lord, you let me
kene lang iktiji. Ishimane U Trai de mi kene lang iktiji. Here I am, worshiping you. With all I am, worshiping you, bowing down in spirit and truth, lifted hands, worshiping you. Oh, tingin Nonglam, here I am. Here I am, worshiping you with all I am, with all I am, worshiping you, bowing down in spirit and truth, lifted hands, worshiping you. Diengdoh. Take this humbly, I fall on my knees to proclaim your everything. My life's nothing without you. My life's nothing without you. Take my hand and lead me true. You are my sustaining love. I live to worship, and I live to worship you. Oh, tingin Nonglam, I live to worship, and I live to worship you. Nonglam ako ma. Oh, here I am, here I am, worshiping you with all I am, worshiping you, bowing down in spirit and truth, with lifted hands, worshiping you. Ang inong lang nga hangne, nga mane yame, na chilur ban mane. Ay di ginawan shisha machong U Trai, dengan menilang U Trai, daga dono, daga bo, daga shingmot, daga manusia. Oh, jingiaroh, ban ma, hoy tambok tangin wa, oh nga hangne, nga mane yame, na chilur ban mane, oh
jingmane ke bishish. Living ati lo de jingem. Living ati lo de jingem jingikum ke jingknya keman U Trai.
Jing Shipet Kraulang Yodra, Nonglum, what Jinam Jongkane, but keep name Baron who Kim Yang Yabe. Oh, Nonglum, even its glory, even its glory. Oh, and the glory of glories cannot shine. Oh, even the heavens
Balang, Sausin, Yoro U Trai, way online. Yoro U Trai, Yoro U Trai, Yoro U Trai. Blai Kurku Bilang. Ya ingo Blei ngi laban Sngi ke Jingduh dekat ke cu ke cum selek ke cum mesin bakoi cu Blei pedang jongi ngangi we pi we na pedang cu pi la kor khu shisai pi bat akan ni kepor in ya no sach ke we ke Bynta ta kalong mengin shimi ke jing ai cu pi kum man supen kan mau pi ba kan ke tio bela dep ngilak ong mengin shim ke jing ai ngo bakar pang nam ta kan ke Festival of Grace benlong ar Sohthri adu ar nyutrik benai Oktober ngi ladwai ban mentangin ai naman ngitip ban ngingit scam dagi hajar po hajar ke mensim bakoror kin wan show try lyngba jong kan ke jeseng ti ka juga por nga khot i kong de libla an subhaban dwai nam ta ka jing ai bak mjo im ngentang ro ya kapor mangini asngoi Ktien ke Jong Blei dwai nam tau Shakri Jong Blei ban ai ka Ktien ke Jong Tengah Duai. Hallelujah try, hallelujah Blei be jong try. Long bala kyrkhu ka kerteng ka jome ko try ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro Blei be jong. Try nga dap daga donor ka mga ngongo plat ime ko try tane ka por ka bakodor Blei jong. Ka ba medan hapadeng jingi ko try ka ni ka jamet Blei be jong. Kanong idap daga donor ka bas ngo kemen ko try bang iyo ban mani ame ko try be jong. Ban kyrkhu ame ko try be jong. Ban pen bana ko try ka jing kraw ka jome ko try. But shisha omdan sho Blei kumami Blei be joha ngangai ko troai ka ni ka jame ko pa ka jingmane ba ka jingiaroh ka ba mi na ka ni ka jaga ko troai kalong shisha ka jingknya ka be ubi ko troai ka ba mebe pudang hun ko troai be joha Blei ba ko dor troai be joha min yolot e ka buram ko troai be joha ba ka ni ka jame ko troai be joha shai ka ba ki khon ke jame ken ai chi ka kam ka jame ko troai ngaduai ko troai be joha Blei be joha ai ken ai da ka don jong jing sngongo ye me ko troai da ka donor ba ki ye me ko try be joha la ka don jong ka jingkmen ko try be joha nama kat no shi sham la le bhai ka jem ka jingi ko pa be joha i klem shami ke ka bakrdo ka jem ka jingi ko try me pandap ka jem ka jingi ka man la ka singi ko pa but ai ka ni ka jame ko try be joha ai ki khon ki jame ken ai ko pa be joha la ka don jong ka jing e ka ba shi sha ya me ko try ngadwai ko try be joha men ker khu ki ni ka jing ai baro ko try ka ba ki khon ki jame ken ai ka ni ka jame ko try pen khoi pen gentang ida ka Ktien ka jame ko try ba shano shano ba ki lai ko pa kalong bet tang laman taban pen yar ka hima ka jame ko try bangila ban job ki men sem ki ba ko ko try sha ka hima ka jame ka ko pa banga duai ko try men ker khui ki khon ki jame ko try Blei jo try ki na man roi ko try ha ka jem ka juki ko try ken roi ka jingkot ki jingkhia ko try ken roi ka kam ka jam ko try ken roi ko try ki jing pole ka jong ki Blei be jo ha ba ki ai baro ki ba ki le ko try be jo ha ka jingkyrkhu ka jame ka long halot jong ki Blei be jo ha trying a duai ko try ka jame ko try Haka bangin yo ngoi ka Ktien ka jame la mo shakri u jame ko try ngadwai ko try ka jing pen sle ka jame u shakri u jame ko try haka bon ai ka Ktien ka jame la ni ka Jaka ko try ka Ktien baro ka ba mina ka shendra ka chu ko try ai ka long ring ka da ka bor ka jame ko try ka long ka ba wan na ka khat ka jing Sngi ka jame ko try ai ka Ktien ka bangin yo ngoi ni ka jame ko try kan pen yang yangi ko try kan hikai yangi ko try kan pelat ko try kan pynkhiah yangi ko try be jo ha banga ngai ko try be jo ki khon ki jame ko try habakin mi nang ni ka Jaka ko try ken mi ki breu blak kyrkhu ko try da ka Ktien ka jame ka ko pa trying it I lot shime ka buram nga I lot shime ka jingo ba ka jingiaroh baro ko pa ha ka sang ka jong Jesus ngadwai ngapan amen but amen I've been held in your
ku Blei sibu ni pi ki nong elamak praise for worship to Blei nang kurku shue pi nang padan kam shue pi nang tak buram ga jo ni ga po pa ming lepoi shakwe pa ka Bynta ta ka long mani sngo Ktien ga jong Blei ngai i pi nangi la long pen kre ka mani sngo ya Ktien ga jong Blei khot shakmat i pastor Zenith Khonglah bat kat bai nang wan kum ga dak ka jangai ngoi Blei nam ta jong i madam ta khubwa ban wan lam in ai ki jing thap kti Hallelujah. Hallelujah. Ai ngồi yêu Blei si sen ni ko por hari ke jermit ngila idan langkum ni hani ke Jaka mangin yo ban ya tei ya ke duan ban yaro ban mani U Trai. Tu shaban ngan kran ke tinga jom Blei ki don katu kat ni ki prayer request. Ngan puli ni prayer request si sin puli but ngin ya late bangin ya duai lang. Kani kadai kawan na kamanta i Everland Kongwir ba inlet sumar shpa velor. Kani kawai kadai namanta kawan namanta i yang scam saryang ba imla bah bondring bat penhiar man sim. Idan manta hapo civil hospital Jowai. Kani kawai kawan namanta i atir Dakar idon ga jingpang cancer harandang Jingduwai ba Blei unle kamba bat un pynkhiah i kadan sakawai ru kani kawai ki ba kawan na i bahun langwar ini i kwa ban aingu U Blei ba man kani Ktien U Blei i bo prayer request hangne po jeseng mangilai duai bat pilai duai bat ila yokhia i kwa ban aingu U Trai. Hallelujah. Tanya lek langinya duai nam tak ni ki langut ki beliau ki bala pa duai pang cancer ki bamla ban penhiar sim bah ba ini way ban lek ban pa sumar spa velor tanya lek langinya duai. Trying you want to khmat jume go pa ni go por hani go janmiet go pa try malong Blei ba khrau malong Blei ba dap daga jingi ba jing Sngi ga try ga nat go pa mdan ga bamla bat me go pa barok long ga bala sudah ga try ga nat go pa trying you want ra ikini try khmat jume try ga nat go pa ni duai ngi gerpa khmat jume try man kner ga ti ga jume try ga nat go pa man pynkhiah no yaki Blei ga try ga nat go pa ni duai ga try nim tai ba Everland Kongwer ga try ga nat go pa ban lei pa sumar che velor go pa try ni duai ga kamba ga jume try ga jalong try ga mat ga jingu try ga man sim ga jim ju baro Blei ko pa ni duai rukum ju try te yang scam saryang go pa try kana kani ga jimbam la man penhiar man sim ba try kana ko pa ni duai ga try ba ga rukum penhiar man sim ji kanong normal menta ha ga teng Jesus nasar ni duai rukum ju try kana dam te atir kar go try kani ga jimpang kan serve dan rendang go pa try ai ga digan lek kan riak no try ni ga po ni klip man kani ga cancer kan de yap no ko pa no ten rise dan Blei go pa man ngai try ba de nyam snam ga jeme try la pynkhiah i try kanat go pa try wan ro try pan aingo try go pa namantai bahun lang war go pa try kanat go pa ye ga pynkhiah na le try ha ga mat ka phat ga jung i try kanat go pa ni wan lang kum ni try ban aingo ban kemen lang go pa try ringkat bat i try ha ni ga janmiet Blei go pa try kanat ngadwai ro kum ju try ti wei ki brio try ba pang ga shitam ga try la don bench ki ba tia pang hi nga sam ni ga body clip mat ki ba pet ga try na yeng Blei go pa men kner ga ti jong jing snai Blei ga jeme try man pynkhiah no yaki go pa menta go pa try kanat go pa try ngi aingo ngi ai ga buram sheme go pa ni ga boni ga janmiet Blei try ngi duai si sen Blei pangan tang no try si sen ni ga por baro Blei go pa pangan tang do no ga jimoch prakhat jingi wei pe wei do ni ga ja try ba pet ni yeng rukum ju try ha ni ga janmiet Blei go pa ai ga Ktien ga bangan kran ni ga janmiet go pa try kan mi da ga bod ba khnyat lang ma ga jingai Blei ga try kanat go pa kan sop kan spine kan clearing i wei pe wei ga try but kam tam kan pynkhiah try i ga man sim ga jingem mat ga mat ga jingi try ni ga janmiet Blei ko pa try am dan ga bam la but me barok long ga bala sudah ko pa try nga pet nga khmi shame ni ga janmiet Blei ko pa try nga shania ag jinga e ga jame nga shania ag jing snai Blei ga jame try kanat ko pa ai ga ni ga Ktien ga try kanat ko pa ga ni ga kubor ga ban kren go pa try kanat ko pa kan pynkhiah try ini ga janmiet ko pa try nga duai ko try kanat ko pa dorang kat lang try
bagi parlo jungi bamla bantoran kat bat ngi hani ka sngi ko pa naga daw yung am tep ablay ko pa rai manya shamik jon kam ge jungki no jaka bagi dan ablay ko pa man bless man kyrkhu ki try kena ki liang ge Bynta baro ablay ko pa try ngin shong ko pa try haga jon kat ke jom try ke ni ge jan met ko pa try ngi aingu ngi ai go brom shame ko pa haga teng ko jema Jesus Nazareth amen but amen hallelujah aingu you bless is say ni ko por ni clip mat mengi yo bani wan yang ni ge Jaka hani po center bani yo bani lum lang kum ni bantai ge duan baban ai ge jingknya jingiaroh ge jingmane U Trai hari ge janmet bang ga dengit scam bagi jingduwai ge jingiaroh jungi ki kiu sai kum ge jibi thangak ma U Blei hari ge janmet amen habagi jingiaroh bagi jingmane ki kiu sai sebenang Pada U Blei U yo I gitu, U Sngi gitu. Pada U Blei U yo itu ke jingiaroh, ke jingiubi. Ke Bible ke ang mau U Blei U Trai I ke jingkyrkhu ke jingu, amen. Barang ni ke janmet abang ye Shillong lang kum ni ba rakhai. Dulu ngau bakran mat pigi ba Shillong ni ke Jaka, bat piru ke ba pet na yeng ban sengap, ke ba sengap Bynta bagi ban sengap hadian habut ru ikan ni ke koboi ke bangan keren. Ngakwa ba pin mo, ngakwa ba pin ngai bat priang ye ke jingkyrkhu ke U Trai kam tam ye ke pynkhiah hangne ke janmet amen mego khubor ke jingkran jawani ke janmet ngakwa man kran chipang ke pynkhiah hagamet amen an kran chipang U Blei uba pynkhiah an kran chipang U Blei Jehovah Rofeka dan U Blei Jehovah Rafa ubolong U Blei jong ke pynkhiah ubong ngadai U Blei uba pynkhiah yefi amen ngan kran chipang gani chipang ke pynkhiah ke U Trai But la don na plan fi ni ga si ni ga janmet pi don ni ga Jaka pi shong hang ni la pi don ka jingpang ka met ka pat ka jong pi let's say don ki jingpang ke bala sa snem ki jingpang ke bala de ki po snem let's say fila duai let's say fila wat ka jingarap nang ni nang tai fila le chi doctor fila wat ki mo ka start baro khoi mo ka medical baro khoi fila wat han rei fim pa yo ka pynkhiah ha ka met ka jong fi amen re ha ka ni ka janmet akwa man pun slur akwa man ai man save mi pi tong ni pet lang ni ya len ti lang ni ka janmet na ka Ktien ka U Blei bagi ni pet U Trai jing Jesus Christ bat ngin pet U Blei ku pa chi bham nang kum no bo pen pau le di kum U Blei jong ga jing pynkhiah amen man ga kwa ma pin ngai du pin shong ni ga janmet pin shong ni ga Jaka kwa ro ba pin ngai ma pin yo ga jing ngai U Trai kwa ma pin priang ga Ktien U Blei ru kum jo priang I ka ni ga jingsuk priang I ka ni ga jingkman Pedang ika mo da ga jing lai lo kanang ma pin long ki belai lo sha ha ni ga janmet kanang haba pin la mi ni ga jisai mai pai shi pin long ki bre ke ba shat ki ba khlan ha ga jimot chi kha da ga met ka pat ba da ga jing em jong pi ba ro ko we hallelujah ton ngi pet ni por na Ktien U Trai ik mo ngalo ong ko bor ngai ka tangi ka ni ga jingkran jangani ga sngi ga janmet ka ong ni ngang along U Trai over pynkhiah yame I am the Lord that healeth thee. Let's say the longer bala mo shibit ngan zakat man duai yefi la don up plan shbi ba pangi ba shitam ngan duai nam ta jefi nginya duai nam ta jong fi bar ba piwan dong akwa ba pinyo ga jingai ba pindon ga jingai habangin duai nam ta jong fi haga bor bangin bok TV ai ga long ga ta contact point haga ba mo ka jing pynkhiah kan wan here ba ga jing polite kan wan haga met ba ga jing ga jong fi ni ga janmet ngang along U Trai over pynkhiah yame ong ka Ktien U Blei kum ka jinglam prang habang ipet nagagitab Genesis kalanong ka ba arpo dekat ka ba kanyo du kat pra kadai ka first recorded statement na ka Ktien ka ba penmi ka Ktien jing pynkhiah kadai he ka por Kabo Abraham baka Sarah kidon tu ga Jaka hanga Shillong ga hima jong sim Abimelek haga Jaka mi khot ika ga Gerar u Abimelek habo I ka Sarah witnat ika baula shimika lo thmur ga jing thumu ga babe ba un pulong ka tanga lane un pulong ka mahadai ka
Abraham syua kan dia mau syep tiang. Uang yang Sarah ban ang ba day sipara. Ban Raymond meet u Blei u wan pa u wan kren u Blei men meet u kren. You Abraham. Ban ang ba uni Abraham u day prophet jong u. Ban ba day ban Shem ika Sarah kum ka tengah ke jong u. Amen. Pada kini por. Ni Sohthri pina pulik tinggi jong Blei. Pin Shem ba u Blei u la kang kop no. Ya ka kpo jong ki kentai. Hang tu ka shnong gerar. Ba Shem na la, ba Kim Shem na la ban pun kon. Ba ka Bible ka itu yangi. Ba anda u Abraham u Jowai u Abimelech ang tinggi jong Blei. Ba ka Bible ka ang ba u Abimelech ula yokhia, amen. Ula yokhia. But u Blei ula pli. Eka kpo. Jongki kentai. Jongki nong song snong. Habo gerar. But kila pun kon. But kila roy. But kila man bah, amen. But ni Shem ika ta kentin. Eka jing pynkhiah. Bala record bala thok ningkong. Day haga kitab Genesis nama arpau dekot bekat nyo kat pra. Nang tu ter ngi sedang mabi pulik tinggal jom Blei, pin sedang menyii, pin sedang menpet, pin sedang menyi pin Shem. Ba uni u Blei u bangi Sohthri, uni u Blei bakhat u Abraham. Bala sei u naga Jaka, naga ying jong kan jingmane Blei tau. Bala khat kerpang u, banyak lam u, syata ka ri jong ka jingkular. U Blei u sang pan pau ini dia. Tang u Blei unang pelai, rai ulang u Blei ru, oba pynkhiah, iki jingpang ke jingkyrkhu, jingiaroh ki bola jin. Pada mangi kadang yai ke por. Ki kon Israel. Kila syong hari Egypt koma saus pa lai pos namai. Bad hadien ke dugi snam lalai. U Blei oleh yas ngau na beneng. Ya ka jing sha ban ben. Ya ka jing sha la ben. Ya ka jing sha sho jing sha dat. Jongki kon Israel. Bar oleh yas ngau. Ya ka jing yam ka jongki. Bar ka jing lanyar ka jongki. Bar u Blei wan jingo iki kon Israel. Baula jit ula khat you Moses. Ban long unang mi kmat ju. Ban long uta unang pelat lanyau uta deliverer. Jong ki kon Israel. But u Blei lapan pawi ki kamba ki kampala lemau Moses. Apa u Blei u kadi Moses nari klau Midian. Nak lau le nong ka meding. U Blei u kadi Moses but u kren you Moses. Apa Moses u lei hajan ngito ka lau le nong ma meding. U Blei wang you Moses. Wang Moses meyeng ni ka Jaka meyeng menta kadai ka Jaka kaba kentang. Wang lau wiki cuti jome, lau wiki sandal ke jome, but yeng khmat jonga. But u Blei u kren you Moses, but u pa you Moses ban leit. But yeng khmat jung paro, bonong you paro, pelait iki brave ke jonga, makin yo man wan, man mani yang hari klau. Ban ngi ibu Blei, wang you Moses, wang khmi. Ngan nang pen e ka do no jung paro. Kenang bangan yo man pen pau. Ego buram ke jonga, kramangan yo pan pau, iki kamba, ki kampla ki jonga, akmadu faro angu Blei Moses. Badu Blei lale ki kamba shibon teli ki kamba. Akmat ki kon Israel. Bada akmat jung faro. Bada boy ke por, bau faro hak man pelai. Iki kon Israel bar khoi siteng met ube iki. Bada ki kon Israel ki lami dari Egypt. Ban leit, siya kata ka ri jong jingkular. Kabau Blei la kular ki apartment jongki. Kilayat katu kati. Pau mile ne spa mile kilayat. U Blei punya klat ke duriau basau arliang. Punya ki ke dauri kyang. Ban na po hadin magla cross. Lakam. Ya ke duriau basau. Kiat sumba katu kat ni maili eh pagi poi haga wei ke Jaka bagi khot kerteng ka kamara
Ya kan even Shem nega kitab Exodus kalau nong berkatsan. Bagi na poi itu ke Jaka. Kalau mereka di klau kasyit kerang bah. Bagi beriu ki marat ki jingri jongki. Baru ki las liangol ma tenrang Ngangen ni Sohthri habak trai ki jingshit. Bara bas liang dan ngangen ni Sohthri katno ka lyngba ka mensim katno ka pisa ka mensim. Anak ki poi itu ke Jaka. Kebagi kot kertangi ka marah. Kelai ki angga Bible. Bala bagi leit tu ban pej ban man. Ki syam magato ko kabadan. Apa kan ka Jaka ka marah. Kalau go kabaktang angga Bible. But Moses sulaya makhmat U Blei. But the Bible gong. But U Blei wang you Moses. Wang kami you dig mudan hajan. Jong go jugi ket you tu ding. But peno apa go But Moses kongo ye kani. But le kani. Might ket you tu ding. But we have to go But the Bible ka you tu ingi. Bala pentiang ya ka tu Amen. Tu ding utau you Jesus Christ. But they hangne ba U Blei pun pau you Moses. Kumu tahu Jehovah Rafa. Dan you tahu Jehovah Rofeka. Kabamun ngadai U Blei uba pynkhiah. Nang ni ngi Shem, hang ni ngi pleng. Uni U Blei bengi shekri. Ma ulang concern. Udan ke jing ngau. Ma dai mu uba tau yang ngaba di fi. U tip yak jeng kam ke jong fi. U Sohthri ek jing angnot ke jongi. U Sohthri ek jing ke jing Shem ke jing pang la kalong mensim la kalong ke mat la kalong hanu lagi Bynta. Uni U Blei u Sohthri ek ni bat u kwa man pynkhiah yangi halogi Bynta barokhai. Takadau hangne open pa do de wang ngadai tau Blei ba pynkhiah ngangalong U Trai ba pynkhiah yame. Uang hangne. But the Bible ngakap when you talk if you need a born clip man. Tang haga jim jungi haga jingiat yang ti jungi ngilap man kynduh shibon ke jingtang. Ngilap man kynduh bitterness. Araya mangi sham U Trai pin mat ika sweetness haga jim jofi. Hallelujah. Mdan balap non ra ke jingtiang. Haga mensim haga jim haga yeng kesam ke jongfi. Like no Trai. Kajing pynkhiah kabangi dan kam aga jim jengi mentah. Kadai ngidan kam ga jing pynkhiah ngidan kam ga jing pelai naga jing bama. Amen. Ba naga jing tang mensim. Let's say haga jing ya yang ti jongfi pi syam shi bon gay. Let's say pi syam pi mat shi bon gay ki jing kynduh haga jim ga jongpi. Let's say biang ngala shakri Trai ngala ideal de show Trai rai kat bang nang ya kan ti kat bang nang jet ban ya kan ti linti jeng hang kat ta nang ye syam ki dim kyang kat ta nang ye syam ki jing thot haga jim. Pi mat stang ga jing thang sudah. Hari ini ke jermiat ka banang pi ke jing thang jong pi kan let nyo kan wan ke jing pen kan wan ke jing tiang haga mensim bat ke jing ke jongfi. Hallelujah. Mar U Blei u bangi syakri u kak man pen pau jadi. But u pen pau jadi lemah u konjung Jesus Christ. Automat batu syam kat nu U Blei u bang mando kata-kata. Hallelujah. Amen. Ke Bible ke kan ke tu ingin ke sam ke bashi spotlight ke ba arbalai. Bo na preng jung pi dip pilan dat igani. Bless the Lord, O my soul. And everything that is in me, mo ngirai gitu jirai, mo uba map iki pump, but uba pynkhiah iki jingpang jongpa, ke Bible kasih kong mo uba snai ke jingpang jongpa, kang ni ke mut rok uba pynkhiah iki jingpang jongpa, hakan ni ke gentin jingkiah hang ni U Blei pen pau hang tu ba udai mo uta Jehovah Rafa, amen, ba udai uta U Blei uba pynkhiah. Na ingin syam komune U Blei uba kwa pynkhiah iki met ki pat jong abo jong fi tam ki met ki fat henrei
ban pelaj ingi ban map ru yaki pap ki jonga ba jofi hari ke janmet ngakwa banyak pet nak Ktien U Blei katu kalong tangga jing sedang tangga introduction mga keren ngampak poi si kubor haleluya kubor ngakwa ban keren ngi Sngi nginya pet pang Jesus Christ komno Jesus Christ ban kya igi breu Open kia hayo hat, open kia jingiasyllok, amen. Open kia mo hagilanti, hasingkin mat kumta ter. Nginya pay ani Sngi, lightly ki jingia, lightly ki case ki bat tough ngan buat tekirteng dak kata kentin tough. The hardest case. Ki case ki ba ki ba juat adu kata. Daga ciper khat breu chunga jipi kilong ki bamla rai bat u Jesus Christ baro khoi kilong ki ba la sudah baru try compare kanus nem piket ke jingpang ka mat ke jongpi compare la kanus nem piket rai ni ke chanmit ngakwa bonong ipi nginya pet ni ke Ktien U Blei nginya pet nginya syam ni ke lightly ke ni jingja lightly ke ni case Kiba one, how Jesus Christ, but bakiyokya, amen. But I can go kubar, I can get lightly kiss. Can I man save me pi? I can get janmet, amen. Can I man save me pi? I can get janmet. But nga kwa man ongi pi ni get janmet. Pet ki kmat jong pi shall try. Kmet shall blay. I can get janmet. What pet shall brio? Pet shall try. You are good jingkyrkhu ni good janmet. Ya ka ai ba ule igi brio. Hago do ko por. Nga kwaru ba pinget ba try unle ifiru haga ni good janmet. Amen. Namar ka Bible ka Ktien U try. U Jesus Christ wang. Ki contain ki mga kren. Wang they are spirit and they are life. Kilong mensim bagi don ke jingiaroh. Sekadar orang mengisap Ktien U Blei. Bagi ai Jaka. Kan rung nagi skor do junga jipi. Segi skor ki bakan jaman sim junga ma jongfi. Amen. But they hang tagen kan try kan you alat ban try po man pynkhiah. Iki met ki pat junga ba jongfi. Let's say pila manong go ba ngala pa sumar mentala bon senam. Ngala let you to specialist, ngala let you to doctor, ngala wan ki hospital ki barem hoy I ngo you blame them tagi hospital. I ngo you blame them tagi doctor tagi nurse. I ngo you blame them tagi dawai de shin kini baro kini bu blame ajing start iki breu. Amen. Rehni ke janmet ka bonang ipi ka jing sumar ka de no breu and ka jubab ka de no blei. Teng ka mo ka jing pang ka la shong la sa di kisnam kat no ru myo shu ka pynkhiah kat no ka pynkhiah kam wan ka ngai pen ban. Rehni ke janmet ngin pet na Ktien U try. Ban ngai pynkhiah. Ka Bible go ang naga mo ki kam ke apostle na mishpo de kot life pra kong gumne sa kumno mo Jesus Christ ubar Nazareth haba blay la pensle yu do men se mo khot ba daga bor ba let keleng ki Jaka ben le kam ba Daba pynkhiah igi bri ki ba pang ki ba shitam ki ba sha ban kia hau saitan namadu blay do ringkat bat amen ngan sedang nang ni pi syakri yu Jesus Christ uba kumno atau pi syakri yu Jesus Christ uba telat atau pi syakri yu Jesus Christ ma uba kulot hari ko kwa bonong ifini ke chanmen Ni syakri yu Jesus Christ ubara Nazareth. Takada blay ke Bible ko ang bonsin ke Bible ko ang Jesus of Nazareth. Marapo ka jamar hari Israel dan si bon ki brave la khat ke teng la jer ke teng ki Jesus.
Dan Shibon. Mau ke mengitip bar Jesus, antas ki wegi Jesus, pini ki si mentak footballer sebon ki bekerteng ki Jesus, dan ki khot ki Jesus, bat kum tar. Han rai apa Bible gong, apa Bible ke mention ban ong Jesus of Nazareth, kadon ke jingper anta, mar hakadi ke kerteng Jesus of Nazareth, dan ke bor hakadi ke kerteng. Kini kerteng ni kerteng belah pun sledo blei. Kini kerteng belang anointed. Bahkan kini kerteng jauh Jesus Christ. Ki koseu ki haban dem. Utleru haban pla. Ba barokoi. Ba Jesus Christ udah U Trai. Ki soal ki kenyo hani kerteng. Mdaya wewe kerteng Jesus. Reha kerteng Jesus of Nazareth, the Christ of God. Belah pun sled jauh blei. Kat sebut try jengi Jesus ulet uyat uyang ki suit na kendong ki kri ki kenyo tak ada bu Jesus pun kat pun kia ubek ki suit ma ki suit ki kerpat you Jesus Christ ki itu bu deu kon jomblai ke ba sosi di ke Sngi mentah kalong bangi ki breu ngi ki tang ki breu ki ba khat lagi ki stan ngi mi to you new try Ngim itu you new Jesus Christ. Ngim Sohthri kadi ke bor ke kerteng ke jengu, pakadon ke bor kadi ke kerteng jeng try jengi Jesus Christ. U Jesus Christ suang ki kamba ki bakam krau, ban ki bangang ala le piru pin le. Mdai mangin tam mangi, ketu ke jingmot bu Jesus Christ suang, mdai mangin tam mangi ki kamba bu twa le bar khoi, rai ke kamba ka bakrau kolong, bangam pi mentangin la, banjalap ya ke kerteng jeng Jesus Christ. Bangam pi menta ngila menyalam ki breu, seka jingpenem ke jeng U Trai, ke ta ke day, ke kamba ka bakrau tam. U Jesus Christ, au dana slapertai. Uang iki breu, uang ikoni sel no ripen, uang kelabamot. Wang kelang mod nak hima, maka hima ke jom belai kelajan. Regi kon Israel kisat kelun, kelang man, kim treban sengap Ktien U Trai. Penban ki benteu, penban ki syah ki dat, penban ki kenjat U Trai, penban ma ki ben, penban ki kenshi U Trai. Jonga but jongfi, rai ngam pi ni ke Sngi mentah. Ni don ni kan ke kerteng ke bau blei ai mon sobhai nga phi ni ke Sngi mangila man pedan kam ni kerteng habangi pang bangi sitom habangi khat kerpat ni ke kerteng ke jeng U Trai ke jing pynkhiah kan long. Hallelujah. Na ingin yo kom ni U Trai. Na ingin yo. Tong ni pen ni ke kis ke beningkong. Ke kis ke beningkong ni pen ani ke janmen. Ega ta pilaman syam naga gospel jung Markus nang basan dekat ke baar busan do lai busau kadai si pangga ji pynkhiah ke jung U Trai ega break ba pang misna ba kani ka kes ro kani ka kes ke ba jrang ke ba tough ke ba mar kani ka break ka layo pang mo kumba khat arsnam tongin ong khat arsnam tongin ong 12 long years kat arsnam. Abo ang kat arsnam pisotu umday kat arsngi umday kat minute. Teng mai dung isya tang kat minute ngila linear. Rai umday tang kat arsngi umday kat arsnam. Kani ke breu ke babel ke itu ingi. Bagani ke breu ke la span ke la plot ke pisah tingka juga bar khoi. Hagi nang sumar ke babal ke itu ingi berkata kadang pelut ke bisa ke pau juga barok hai kata kadang sniu kata kadang pang kata kadang jingiaroh ke Bible. Rai we ke sini bagi asngau you Jesus Christ. Bau dana ke senang juga bau ya ya kalenti senang ke juga. Apa ke asngau you Jesus Christ ke ke breu ko ang kau ngan tang syok ta iki tro ke jan jong Jesus Christ ke ngan sakhya ko ngan yokhya. Bagani ke breu, ke rai, ke shibini ke rai. Baga shibini ke rai bakan le kumta. Mo, ke shim, ya ke sijam, jong ke jinget. Bakan mi ne yang ban lech tu si ke Jaka, ban lech tu si yau syahat. Syaka Jaka ke bau Jesus udan bau yat bagi senranju. Bagi pat ba berling iba bot bagi kentur you Jesus Christ. Sibona tu ke Sngi bot U Trai.
Shibon tu Sngi ki persang mo ban you rub shoulders but U Trai jingi Jesus Christ. Shibon ki persang let's say kalam nong la day community Sngi mentai. Shibon let's say la ya lang hajaran jan let's say bat ka mobile ban you a selfie but U Trai jingi Jesus Christ. Come on toy ma pin kwa ban lei ban ya hajan U Trai ban kurshut terpeng lang ban U Trai. Rela bim don ki jingdai ban chan lang madu. Come on toy. Ki breu tu Sngi Shibon ki longkum ta. Rai dan ka breu ka weber ka breu ka ba so tuai la ka jim juga la kan shong haju kan yap. La kan mi shabaru kan shalen temau nama ka don ka jingpang mi snama ka la khadar snem kan kum ka jing tha ka ting ka jomblai kan kum ka gitap Leviticus ka babel ka itu ingi ba ka no ka breu ka don ka ni ka jingpang mi snam ha ka met ka jongka la ka mi de yeng man shong man ya chil di sin kem man kta ki breu bar khot ki breu ken long ki bam khoi na do man step adu jan mi kin hab man sum man sle kan dan Shibon ka jingle anyam ka jingle ru kam bat kan pun thot ka im lang ka sal ur kam ya ka mien ka jong ki bar khoi Marka basa kalong kalak ban shalen te mauru. Marka long bam khoi. Kani ka brave ko soto. Langan shonga ju ngan yam. Marka la sas tang snap. Marka la tang yong ka snido jung ka bar khoi. Mdon snam shu. Kan mau ka jing thmo jung saitan bar bor ka long man penyap ni brave. Kom ka brave. Ka brave ka don ka jingkerman. Ka don ka jingang non. Bahkan dan lo jong kurim, bahkan dan lagi jong ki kon ki kti ki kseo. Kata kada ki jingang no jong ni ka breu. Ara yu saitan wan attack ika. Haka por bakadang san, haka por bakadang long, haka por bakadang daiban sai so ba. Haka jinglong breu, ki jinglong kentai jong ka. Haka por bagadan Shibon ki dreams haka James juga haka por bagadan Shibon ki jing pos ni ki jing I ka lawai yo ka yeng ka sem da jongka rai penban kan san lawan lap ka dia jingpang bar le se ka perkhat le se tang siteo le se artio kum ka jinglong kan thai ki bi shem ki kan thai na por shipon na krani ki dia da ba burami pi ki long ki mi ki kan thai man mat para Rai kadang ya ki Sngi ka jing toy ka snam ka jimi kam kut no tang itu ki teo rai ka ya de ki bnai ba kum ta ter ba ka long de ki snam ba de ki snam Baro ki jing perkhat juga baro ki jing mudur juga baro ki jing ang no juga kini bar khoi la pulam not kini bar khoi rai ha ka ni ka Sngi ka ya sngo wishbang try Bodan tu ke Jaka tu ke Shillong. Kau ngan leit ban ngan kta gikti ngan kta gitru gijan kijong Jesus Christ. Kami de yeng. Mat ka leit. Na shedin ka leit. Mada ka leit nakhman bro kini thu ika. Bagin jindala kem ika. Badlen thamaw ika. Hari ni ka breu ka yo ka jing start. Ka leit na shedin. Mat ka kta gitru gijan Kup kejong Trai jingi Jesus Christ. U Jesus Christ u so tu baga bor kami na ka mat kejong. U ang Jesus Christ ay bakta igi jan kejong ang Trai. But kaway mga so tu hangne. Habang nga pulik tingi jomplay nga ibu Trai u so tu baga day ka kantay ka bakta ay u. Ka Bible ge tu ingi. Ka Bible kay tu ingi ka angkum nesam. Bau Jesus Christ upet shedin upet yagata ka brio. Amen. Shwa ba ka brio kan wan papan itu ilade ba day makaga bakta igi tinu igi jan jangu. U Trai ula pechwa u sange uyeng Trai ba upet ya ka brio. Ba ka Bible ka ang kay tu ingi. Ba ka brio ka wan ban dem. Ban ya tu U Trai jingi Jesus Christ yaka ay bakalale. Ka jingkali baning kong ka U Trai ukali hang ni uang mano bakta yigi jan junga. Who touch my clothes? Habagani ka brio kawan kong Trai day mga Trai bakta yigi jan kum ka jome. U Trai Jesus Christ ujubab yaka uang daughter thy faith had made thee whole. Wang ko kon ka jinget jong pa kala pynkhiah ye pa ko le
to kilet haga basuk batulong kabala kia bha naga jingpang shitom jongpa. Amen. Wong kilet wong ga jinget jongpa wong ga jinget jongpa kala pynkhiah yapa to ki let haga basuk maning kong kalinga ning kong ga bisa hadin magakta igi jankop jong Jesus Christ kaman sa jing shepting ka Mario kumno dan gi break ba bat ika pagi parap ika du kumne kumtai yo lesik len tem mau kin penyap ika hang tu tadau try wong ika wong kilen haga basuk mangi shakri us em jong jing sok pinam sham me jing jara pilet out try pinam sham ye jingling aga pisa kada nod kaman sem jong pi haga por jingle pi sham Reba pilai au try jingi Jesus Christ. Nak download ke basoret. Tapi pendam na dia kemat jung try. Nak download ke money you. Pinsham ke jing sok on angi piru ke ju tu kilai haga basuk. Amen. Wong tu kilai ke basuk batulang ke bakia bah naga jingpang shitam jangpa. Go in peace and be whole of thy plague on Jesus Christ. Kani ke beriau kalai. Ka jingpang ka kes ka beningkong hangne ka bataf kani ka kes. Kar arsnem. Amen. Kar arsnem. La dan na plain jofi ka jingpang piket mentala kar arsnem ha ka mat ka jofi. Nga kwa ba pin long ko bolong ni ka beriau. Shemi ka rai. Kot jingmon. Ba try ni ka jenmiet ko pa. Ngan kener ketiga jonga ban keta try ya ka jankum ka jong me try ban nganget try ban keta ika ka jik pynkhiah kan wan ka met ka jonga try hallelujah ka baar ngi nyepet ka kes ka baar tu ngi nyepet ngi pai bat nga naga gospel jong Lucas kalnong ka bakhatlai tu ngi nyong khat prasnem ngilai pet ka kes ke beningkong khat arsnam mentang nginya pet ka kes ke ba khat prasnam amen nginya ya chjok nginang kiu nginya pet ka jingkrau ka jong truai ni ka janmen ngam shim ni ki kes ke bo truai pynkhiah gi bri ba pang shi sngi har sngi re nga shim ni ki kes ke bo blei pynkhiah e ki badan gi po snam ka jingpang ka mat ka jongki ka kes ke ba khat prasnam ka Bible ge thu engi hangne gospel jung Lucas kalong ba khatlai dekat ba shipau do khat nyo ka crunch pau Jesus kono ba pynkhiah i ka bre ka ba khro ka Bible ge thu engi hangne ba Jesus don we ge Jaka ba le ni ge Jaka ba du runga ka we ge Jesus jung gi ju bi ki khat i ka synagogue ka synagogue re ka Jaka mani jung gi ju Bara boleh tu ke Jaka ulang kamu visiting rabbi, kamu mau uday unong mau ngitip you, kamu nong hikai u Jesus Christ u rabbi dan nong hikai. Bara ke julang ke rukam ke rabbi. Haba ki late na kawai ke Jaka shway ke Jaka na day ke por, baga day ke por sabaton. Kamu ki jurong hagi tu ki synagogue, hagi tu ki lokal, hagi tu ki localities bagi dan. Baka julang ke rukam ru bagi tu ki try jong tu ke synagogue ki Nongpoh ki nong sumar jong tu ke jingmane ki Jowai la ya ki ne ki visiting preachers like rabbi bakin kren amen tiga jaro kum jo bahag ni ke Sngi ke bau Jesus Christ bau don ni ke Jaka upoi ni ke Jaka baka long ke Sngi sabatan but udon tu ke Jaka ban kren ban hikai ka Bible kai thu engi bo Jesus Christ kat chibo le ma Ukraine u hikai u yalap bat ru sakawai bo le kalong ba uda pynkhiah ru i ba pang ba sitam ka Bible kai thu engi hang dia sap baladon ka we ka priu ka baladon u mensim ka jingkyrkhu jin khat prasnam
la don umen sip jong ka jingkyrkhu kat prasnem Bakat bau try jingi Jesus Christ udang keren hagani ka synagogue utry na jngai wi I gani ka breu Baga Bible ko ang kabalak dor ringdung kamut mo lakdor kumtu kamla syu ban yang bel ne ban yat bet kumolong mangamo phi henry lakdor ringdung ang ka Bible Ni Sohthri abalak dor ringdung kalong ka ba I ka breu lana yu breu ban phong jan ban phong nap ban sum ban sle ban bam ban di ban ya ang ti sikin Anh ngồi U Blei betul por pak bon kali pak bon ki skuti. Ma, lesi di kebreu kan nyal ti sekian kan jendela shalembub. Rai anh ngồi U Trai betul deh heti ki por. Lesi dalam ki breu ki bayar rap ika, apa ka ya nanti sekian. Wan syat ke tiu ke bam ke di danang Shillong. Ngangej bakani ke breu. Ke bapang, ke badoy ni mensim jang ke jingkyrkhu kat prasnam. Ni Sohthri bang ipet kamadian ni pulih Ktien U Blei u Jesus Christ uang bodai u Satan u basyong ha kamet ke jongka u berpendik berpensaja ya kini ke breu kat prasnam. Kini ke kes ke bataf wa kini ke kes. Kamdai ke besok. Namar bakani ke jingpang kani ke jingkyrkhu, kamdai ke jingkyrkhu, naga jingduna ke met ke phat jong ke breu, mdai baka duna ngi vitamins, mdai baka duna ma kamyo dawai, mdai baka duna ke bam ke di, anrai ke problem ke jingpang ke jingkyrkhu, kadai ke bau Satan ke wani teladi ban syang pa usungkai jong ke breu. Ang ke Bible. U Satan u te ini ke breu ang Jesus Christ. Takadam dan mono-mono. Balak ban itu Jaga jingdor ringdung jangan ni kebreu. Hari U Trai bo I ni kebreu pas seneng si pet u itu badan ke mensim baman bo dai u Satan u basyong u bate yaka bakanom la ban yang bet ban yat bet. Ko ang nasdang ni fi mane u Satan ke plan ke ju kalong bet ban pendu ya u sembai. Kalong bet ban dekat no you sembai ba ke breu ni u breu unum don sembai ba unum don ke pateng haga jingem ke yeng ke sem ke jengu kata ke ka plan ke jengu Satan bor kata kalong dekat ya ke jingem breu ban kat ya ke lineage ba ke jinghiar pateng kanum don syu bang bau ki breu kinum don kon kim don keti bahkan kot data ketu ke jingpang kan wan kan peniap iki breu ketiki breu kin kot untuk kinum don kano ka legacy shadin jongki kata ka plan juk Satan kini ke breu le se ka don ke jingtumu le se ka don ke kam ke jingtumu ke bakrau ke jim ke joka kam poi perkhat kini ke breu kum ju Rai kensan, bah kasdang menpang, kasdang kat pada kasdang mentrikam, sedang menpang, lesi kasdang meniang, sedang menut sengkai ni bang. Kadang yai kisgi, kadang yai kipor. Kadang yai kisgi por, kadang dem, dangdor. Hadu balapoi ke khli ke Shillong mat hamadan. Jesus Christ, hau ini ke beriu khat ika. Untuk khat ika ong ika, woman, thou art loose from thy infirmity. Wang ko beriu, wang ko gentai la pelait no ye pa, naga jingkyrkhu jong pa. But ka Bible ko ang ubo ika kti ru haka. But kumni ang ka Bible, kini ka beriu kala yok ya, amen. Kala yang baik, but kala pedan buram you play on the Bible. Regi nongelam nyam ki bedan pot ke synagogue. Kim sultanat bo try jingi Jesus open kia namar ka day ka Sngi sabadan. Ki wadau you Jesus. Ki ang belai memle di ka kam pun kia jome mo hagoi pat ki Sngi. Belai memle la shai bam day ka Sngi sabadan. Jesus o pe ikini ki arsap. Wang ato
Hato pimju pelaj iki masih iki Balang jongpi agak sabaton man pelaj iki penyalam iki syagi Jaka badan man pendi iki agak sabaton kanu tami kini ke gentai ke badai ke kojo Abraham agak bau setan wa teu la komika kini kat prasnam hatom dai ban pelaj ika hagani ke sengi hato kani ke sengi kamnai ke sengi jong jaga jing song thai kan dai ka bagani ban yo song thai ani ke sengi Kasih sabaton ngadi kasih ke jingja thai kasih shong thai ang Jesus Christ iki real nyam hagtu ke Jaka ang ipet kini aku abonong ifine gawe let's say don na plain jinging don ni ke Jaka but people pet na yenu kumjo let's say u play don ka jingtmu ka bakraw nam ta ka GM ka jongfi u play la jet ipi nesen ro meningkang u play la jet ipi ma pinya ka linti jong ka jingshisha ka hak bat ka jingshisha u play u pet na jrong u pet ipi u kwa pinya ma pin poi shagata ka thong ba u kwa ipi ba pin poi Reu setan ui Maka ketiga jom Blei ke dorengkat bat pi. Upar syangkat bala. Man pen pelam no ikata kelenti yai ke jong pi. Suki dan kepor. Dan kepor bila yai itu kelenti. Rekadang yai kepor dan kepor men sema ko jom Blei Ukraine pi. Upan kynduh ipi. Ba pimdai ban le ikatu. Ma pimdai ban le ikatu. Ma don ki kam ke ba pile. Don ki jimoj khat ki ke ba pile. Ki pen sosi ye man sema ko jong U Trai. Bat suki pim so to ba pisdang man kedor ka jingim ga jongpi mat pim la shu ban ya be pim la shu ban yang be hagalanti ga gm jongpi abai day but shakri U Trai rani ga janmet akwa bon ong ifi U Trai u dong khat ifi U Trai u kwa man pen yang be ifi U Trai u kwa man pen be yang pi sa shi sen hagani ga janmet hallelujah Trai kwa man pen be yang ifi Syai ubun penbet yafi. Compare la pila hap, compare la pila sentuin. Compare la kadi jingpang ka ban pi ka tan pi se ka jinglong ka pen kedor ka jingem ka kanjaman siem ka jongfi. Don ki bri we kynduh ka jingpang ka met ka phat ka jongki kimla men shakri bha. Ka don shibun ki jingkali ki kali U Trai ki kali ki shakri jong Trai. Namar ba ki mio ka juba ka jim joki ki phai din no. Kajim juki kakaryang pada poi kedu ka bae habam don munu gi break bala man penbet iki like no tong Trai amen ngajong kene barabor wadi persang man penbet para brio la penbet para brio kan kedia tu sengkai relu Trai langi sya U Blei bon penbet kan jam jai hallelujah amen tongnya pet ke kes ke balai Kakis kebalai kini kadai kebakam shushu nginyepai. Aku apin pai bat ngashin mentang ni kakis kebalai naga gospel jeng Yodas kal nong kebasan. Ma kumnu bu Trai pynkhiah U Blei ma hang tu pok kepung Bethesda. Abang pung Bethesda kemut the house of mercy. Ma ke Jaka jeng ke Jingiasyllok. Kebabel ke itu ingi bagani ke Jaka Bethesda. Ma ke don sant lagi baranda. But don ki breu mo ki bon ki breu ki pai ba belin ki shong ki tia ang tu apo to ki bar to ki san le ki baranda but ka babel ke thu ingi mo ki breu ki ba pang ki ba ko nam lo ki ba mat la mo but ba pang yap chilyang ki pen tia ki ju pen tia ki hai to ki baranda but ba ki up mo bau angel unwan de beneng bau pen ki ye to ko ba ha ka klip mat ba to ko ka ki unu breu ba kloi ban mo ba kloi ban ring ko ning kong shaga to ko ka ba ki mo utu breu u yo khia but ka ta ka dai ka testimony but ka ta ka dai ka story but ka ta ka dai ka history ka ba ja ha ka ni ka pung Bethesda amen Rai haga ni kasi so tenat menang so ngok U Blei bahaga ni kasi udon uwe bakam krau ban you angel amen Bata de Jesus Christ uba shim ka rai mo uba jet ban rung haga ni ka Jaka bigi khat ka Bethesda kini ka kiss kini ka ba
Marhang ni ke Jaka don uwai ubri ubapang. Ubapang crow, ubapang lai pu pras nem. Ubala syong tu ke Jaka lai pu pras nem. Ngilaya pe ka kharas nem. Ka suk plat U Trai. Ngi pe khat pras nem. Ru ka suk plat U Trai. Ngi pe lai pu pras nem ru ngi ba ka ni ru kalong ka ba suk plat U Trai men pynkhiah. Ke Bible gong sap ngan peni phi ni ka por. Abang ipet lebih pelin Ktien U Blei. Nak ni ke gospel jeng Yohanes nang balai. Nang basan dekat balai. Nak Bible parang gong snap ngan jer kertang gini ke jingpang gibriu. Ki bakumno gibriu, ki badon hangne hapo ngani ke Jaka bagi pynkhiah lagi. Snap. Baning gong. Ke Bible parang gong bagi pynkhiah iki beri great multitude. Pynkhiah ini ki baranda, bana perang ini ki multitude, na perang ini ki pai ba belem ki bai ba babon. Ke kes ki John ki beri ke Bible kong important folks, amen. Important folk. Mod ki ke Bible kasih kong ki beri ki bapang. Ki beri bapang. Saman pulih fi om ne sam Bible kasih. Haki ni la jutia bon ba ki bapang. Haki ni la jutia bon ba ki bapang. Ke Bible kasih yang ni ke translation yang ni kamdon jingmot eroem, amen. Kalong plain. Kani ke translation yang ni kalong plain, kalong ngasyong no, kalong teli, kalong sudah. Ngimla bon yolod ye ke jingmot barakai, kai ba King James version kai thu ingi, amen. Sama orang fikir puak kaum tu, kima hari ni la jutia bon ba ki bapang. Reka Bible parang gong King James version gong important folk. Ngan kran bet ye kani, amen. Habang important. Kabamot ma ki breu ngan kran bet ye kani. Lara kalong shinrang ma omam la ban penhun. Ya ke jingkwa ke tengah, amen. Ban conceive la ne ban penhun. Impotency. Kemudian kibreu, kibamla, kibamdon ke Jaka ability, kibamdon ke shortfalls, haga GM ke junkie. Kemudian kibreu important folk, kemudian bolong weak, kemudian kibat telat, kemudian kibat swai. Kemudian kibamdon bor, kibamla ni, kemudian kibat telat tam do. Kibamdon bamla banai. Kibamla ban seiso, kibamla ban penmiso. Kata kadai Ktien important. Kabamot ba, hagni ke Jaka don kibriu, kibakwa ban yokhon, amen. Kibamla ban yokhon, kibasyong tu kibaam, baga tu ban pynkhi ia ke tu Baga klip mat baki gom, bakin ringko adu gom, ban pynkhiah. Ia kata ke reproductive system ke jongki. Man pynkhiah ia kata ke kebetulan ke mat ke jongki. Kum kita lagi don kebriu. Lesi don na plan pinga kren yang kan ia, dah ke jingbam tip maaf inga. Let's say done a planching peel, let's say, pidon ke jing ang note, aga yeng ke sem aga jim jong peel, let's say, pidon lock pidon tunga, redo kan ke sngi menta, let's say, pimpak lak bon yokhon, pimpak lak bon conceive. Hari ini ke janmin kwa bonang ifi, dan uway, uba dan pleng jongi menta, but da day u Jesus Christ, uba laban pynkhi ke jingai jong pi, ma pinyo ke jingai ke jing shania hu, bahaka ke sngi bahaka ke mir, ma pin laban conceive. Ma pindan ki khon ki kti, ma pindan ki ksiu, pateng la pateng. Ma ki ban mi ki ban shagri U Trai. U setan barabor. Unya lek man penduk dia kan ni. Lalu kau bilang fini ke janmet. Lalu bilang kum kita, kibri bilang important. Lalu kau, wapin ailat U Trai pun syait bor,
ia ka man sim ke jafi amen ko ka pin ai la pin bo blai pin shai bo do man sim ma khoi ia ka gym pi ka mat jong pi ia ka system ke jong pi ba da khoi ma pin la man perform ko mong Abraham war la temen la shis pasnem ka sara la khandai posnem tam habo blai wa ma ka tanga je me ka sara kan kha khon kasara baka yo snow na kandang karkir mun kong o ngala temen ni hato nang las yu kena hato nang laban pen kemen yu kenra jonga rai tu tip kene kowe bau tau bau khat ya u bau khat yu Abraham ula ban pendep ya ka e ke bau khat bu ong amen compare lap la sis pas nam compare lap la don knai pus nam tam ro and rai how try baro long ka bala sudah ka shong kre tama pin ngai U Trai aman ke babel kong ki brio hakinela jutia bon ba ki bapang important folk powerless tin parang tho ni ka pamut powerless helpless ineffective weak feeble nang tamo ka pamut mo ka ki bri bamla bani e broadly speaking kemun syuang na kolom lang kabamut kibriu kebalingki kebalong sterile adon na plan jifi ne kebalong lingki ngakwa pin ngai amen ngakwa pin duai U Trai ni ke jelmi on try haba kibriu ke jelmi kin duai na mo jonga ni ke sni try kan ngan nget ko try bangan la man conceive amen akamau si sien Hagi senam gi blalej. Arajar namaka arajar nriu na arajar nyo. Ngilej jalap sipo golaghat. Sipo asam. Ngakran ni Ktien U Blei. Kad bangan nang kran kadon ke cipun ki dono ke junga ban duai gi brio. Ki bamla ban yok khon. Badan wei pastor bakteng pastor Samuel. Apa golaghat. Para bang khan igi brio menduai mo menduai mtajuki kawan we brio but ni duai igi brio but hadin prabanai one to pastor na po galakhat one shi po Shillong we thu wang brother wang you remember that woman kabangi duai omo wam pikin ma em tu brio kabangi duai hakatu por wang kwa banyi thu yifi bakadu brio kala pun khon mentah amen berkala setangkat tu kadi benai kan kha khon amen mdai bangali ma amen rai dena marba kayo snow ki khubor ki bakran kumkini amen kaba pun ki ega jinge jungka but ki shimi ka rai ki yeng man ong ngan nge atrai ni ga janmet amen ban priang ga Ktien ka ba im ga jome ha ga jim ga jonga Badu brio kalong kabamla te try. Rai pat me badok long kabala sudah try. Ka Bible ke itu ingi ni kita khat kabalai. Kiba pang, kiba matla, kiba deko, bat kiba pang yap Shillong. Kita nang ni. Baro ki up iga jipan kia bakanuan. Hanroi kim pai perkhat bah khmat jungki ha pedeng juki uta ubadan bor ban pynkhiah udon ha pedeng jungki uyeng ha pedeng jungki uchis kres bo rung ni pok ani ke Bethesda ani ke Jaka hangne udah let knang banjit ye ka kis ke bataf tam na barakhoi hakaba ki breu barakhoi budon du ke Jaka ki ba uniu breu belapang live ke prasnem Bala crow life plus them, haka ba jingpang jingkyrkhu kala teu life plus them, haka ba dan bor ban yeng ban yai hi, haban sharia igi bai mesangi pelaju bakin rayu, nak wei Jaka sebagai Jaka. Uni ubrium dai bodoh ko, ridi bau crow, dan bor ulang weak. Kebabel kong infirmity, infirm kemudian batlad, melaban leye. Rai ucis kes urung tu Jaka bok de jet kerpang ya utu brio ban peni saka perthai amen bau dai mu
uta o Messiah. Hallelujah, amen. But kawai ke mga surnat hangne. Kare try. Habu let you to brew, wang you to brew. Wang will thou be made whole. Wang mekwa bankia. Ukali you to brew. Utu brew pet nang tu Jaka bu shong bu tia ukmi jong pet you try. Usang man ong usang man yakran bu try ki baro khai. Hari Jesus wang you. Jesus wang you mo wang tu yang tu ra iga Jaintia tu ya ru amen. Hei kasuk you try bun ong tu yang tu ra iga Jaintia bu tu ya ru. But uni brew ko ke basur nat bu ko. Habau yo so ni Ktien habau Jesus wang tu yang. Uni brew yang. Yang tu ra iga Jaintia usim itu karpet. Mau mereka Jaintia bengi tiap mi Jaintia dia yang kemana? Mau mereka tu mereka ke mau kalau ke Jaintia ke karpet ke pagi siang. Usim tu lumi tu kerja tu bar koi borai ka. Badu yang badu yai. Bad bar koi ke pe ke lyngba ke ibu ni ubrio. Bal laibu pras nam bala jishong tu ke jo ke Jaka. Bala penyang iu bau yai lakia mentah pura. Kikali ukiang mana pynkhiah eme, wangam tep wangam itu beriu. Anda Allah Jesus Christ wan kynduh iu, Jesus Christ wang iu wang mno. Wang behold thou art made whole, sin no more, lest the worst thing come unto thee. Wang akmi la pynkhiah eme, wang mat le pop sure, yo kan jah me kai ru kabakam sniu. Play ngabang pet ye ka jingpang joni brio ka don ka connection but ki jingle jingu but ki jingle pop ki joni brio. Amen. Teng don ki jingpang ki balap aka mat ka phat ka jonga ba jongpi let's see ki day ni ki jingle pop jonga ba jongpi. Habo try pynkhiah inga pi to nginum le shu nginum pai shu shedian. Amen. Ban le biang ni tu ki kam ki bang i jule. Bayo kaduno ka bakam sniu kawan lap yang apa dia pi. Lalu terau lah map si sin dekat jingsnei jingu pynkhiah ayu ni ubrio. Pynkhiah yang apa dia firu. Hari tangan ni kawengi hap ban long ngin hap ban pikir bah bangin le shu ya ka ai ka bang ile. Madon ka jingpang ka bawan day namar kala air mengiring mensim. Don ki por dekat jingpang wan lap ka met ka phat de mengi duna ke don ke deficiency ka met ka phat jonga ba jongpi. Don ke por ke jingpang wan lap ka met ka phat ke jingi de namar mangim pikir bah. Don ke por ke de namar mengi le ke bagi penso si U Trai takadau ke jingpang ke yo lat man sno hai ki met ki phat ki jongi. Hallelujah. Ke Bible kita Israel nang besan pulai dekat ke beningkong ko amno mano ban nget ye ke jipa bna ke jingi ban hangno la pan pawi ke santi ke U Trai. Who will believe our report? Mano man sngap mano ban nget ye ke jipa bna ke jingi ka jing bna junga ni ke sngi baga dai ba blai la pa you called you Jesus ke pertai amen. Balang jauh Jesus dah Jesus bala pynkhiah ingi dah kejam senam jungu la pynkhiah yang apa dia pilih ke jermit. Kata kan ke report compare doktor angkumno compare ke report komno compare ke jingpang ayu pikir ke mak jumpi hai tangan ni ke wei tu yo ke jingai bat ngai bau bleu la pa ida cure sekani ke pertai bat ke tau cure udai Jesus bat pada ke jam senam ke jungu dah ke jing penmong ke mat ke jungu la pynkhiah ingi ni ke jermit. Kata ke report ke bahatam du hari ke sngi amen. Kejingkeli ke balang ni ke sngi, kejingkeli ke bangan bo ipi ni ke sngi kalong. Hato U Trai. Hato U Trai jingi jisko dang pynkhiah anem. Yang i yaki breu, hari ni ke sngi mentah, kumaga por ke jengu. Dan sibon ki breu ki bam lak ban nget ikan ni. Dan sibon ki breu ki bam lak ban pedang ikan ni.
Dan shibon ki nong hikai ru wat ki nong yalap ru ki ong bo trai pynkhiah shua ki sngi menta lakut kapor jonga jing pynkhiah ki tu bar khoi ki baja ki ja hapo ke Bible ki ja po ke New Testament ki tu don shu haga clip mat ba tu apostol ba khadu uya mo ka jing pynkhiah ru ka kamba ru ki kut bar khoi ki don ki jing ki hikai gum ta ni ki sngi menta Ringa kwa bonong ipi ngayeng ni ke sini ke jami ngayeng kum ke testimony amen Baila man ngalamat ye jipon kia ba kamba ke jomblai takada ngon not banong ipi ba utwai jing Jesus Christ udang pon kia adu di sngi ba menta ngalang apa ke Bible study ri penai bladap naga jingbam tep ngalaket ke jingpang ke basyarkai ke mat ke jonga ngampai perkhat bangalong ke time bomb kat semang ayat ngampai perkhat baru ke por ngalak banyo heart attack ngampai perkhat baru ke por ma la ban thei ma tu thet ba tu thet snam ma thet ba ma jong snam warta ngampai perkhat ikata ngai maya shrum steng ngak men be ngalong be kum ngalong malaga sngi Raya wai ke sngi balai ban X-ray am tipo nigrams lapan ban ma ba uniu orta junga uniu tet ba jaga met junga tet snam ni rokhai ma la sub ikala calcified bigyang ma la don ke calcium sudah la sub but itu tliu but yai ke snam ila rit ngampoi berkhat ngathait man la por ngathait ke men sim junga ngathait ke shadam ke junga Ngashong jing trai ngaya shimjeng ngathai ngashu samthia ngathai ngam tip baka snam kala duna ban circulate how klong snam jonga rai ango U Blei balap ikene ka por ka babiang but what ngilej ringkat ke Jingduwai ki bangai ba ro khan ringkat baga jing smar ngilej valor madalej tai ale operation minor operation yo orta jonga but mentang yang komne dai namar ke jing ke jung trai but ka kamba jomblai am dangani rai shibon ngalamat ki kamba ke jipun khia trai haga mat jonga shimet hi ngalai ke jipun khia jung trai hayeng asam ngalai lo ngalai khia ngalai pa ke man ki pa ngalai hagi khon jong ngalai ki breu ki bangi lei ban trai ni por shopor ni kum nu blai pan khia ki breu ki batlun ki bam la ban kren ri ki yo ban kren ngalai kini baru khoi marbang i kini takadang nganut banyang banang ipi ba utrai Jesus Christ udang pan kia mentaru amen mtan ka bam labdu barok long ka bala sudah u Jesus Christ wang i farisi wang ma wang kum ni haba kim nge bagi stam kan roi ban wat dong wat dawiu wang da pim nge inga bau blai upa inga wang ke broi bangale ke dei bu blai upa junga ule abaneng takadaw ngaru ngale ke ki kam ke bau upa junga upa inga bangale u Jesus Christ wang i parisi wang i Israel wang da pim nge ngaru rei tum nge ki kam ki bangil bagi bangalale wang Jesus Christ wala pim nge inga rei nge ki kam ki bangalale Wanda kini pinyo ban ngay. Bodai ukpa. Bopa yanga. Shafi. Hallelujah. Amen. Jesus Christ kani kata. Ngangalai kani ngalamat takadaw ngano banong. Mangisyakri U Blei udang pynkhiah adu di sngi menta. Ngano banong badaka jingtem snam jong Jesus Christ la pynkhiah yanga. Mendai bersyuang bersyuplag untuk tanah kesemyang sintor Reina dua kemen siem jangan sotu ya kani. Hallelujah, amen. Ke Bible ke krenruk ngitu tinggal U Trai. Naman ta jong fi kiba kibdang up ika jipon kia. Kibdang up mo ika kesangti ke U Trai. Pi perkhat mo lanu ke jipon kia jungakan wan. Lanu ke jimpelai jungakan wan. Naman ta jong fi kibdang syate syako mega jimpang mo ga jingkyrkhu par khai. Let's see pi wat kalat pi wat nanti pi myok lat pi myok kalenti. Ringa kwa bonong pi ni ke jenme ton tang kawe kalenti bat kata kalenti day u Jesus Christ. Ke Bible ke play kalat kalenti yangi. Rangi priang u Jesus Christ. U Blei u pelong yang abad pi bengin longi kon Shillong man kan tai jong u amen. Sons of God.
Para mengilong ki khon ki jang Blei. Apa U Blei ku pa jingi bah beneng, apa U Blei ku pa jingi bah beneng. Kaba mon ki dan yu ku pa bah beneng. Uba sngau pi. Haka jing pang ka jing sitam, haka jing kordet ka jong pi. Ubala ban yo sngau, apa pinang ban lej, hau ku pa jong pi bah beneng, ban pentip ya ka jinon kam ka jong pi. Amen. Lalu ngamu pi, mongi don, kum ki kme ki kpa, habeng don ki khon hai yang asam, kim don kam man karpat ki khon, ki jong pi ki khon ki jonga, lagi don kam ye nga, kim don kam man karpat, ki supan me ki nong dari, ai nga kani, dari nga tangan, ai jano ai nga, ai amo nga kwa man tiano, nga kwa man lekai, nga kwa man ki kitar kai, ki long lai lod hai yang, amen. Dan mga kwap mga sosi banong ipini ka jami dan sibun ki kastan mo let's say ka yeng ka jom Blei ka kun ki stan ki bam nang man pa ni ay no Blei sosi banong ka ta ki bam nang man pan ki bam itu yu tau Blei ko muk pa jeng ki ba habaneng ki bam nang man pa ni ay nuk pa ha ka teng jong ko ju Jesus Christ Shu hun bay kum tu, shu yai bay kum tu, shu shakan ting sharum shaneng ma kum tu ka wave. Blei ka Bible kong, unu breu ba artatien ma, uba ki palo ka jimuch pa kajing, haba pan ay no Blei, unu myo ay ruya. Hari ni ka sing ka banong ipi, to nang ruban pan no try, amen. Pidagi kon ki jom Blei. Long lai lod, long free, long slur ban le yakman jom Blei. Ban le yakman ka kat ka jung nakasnam jong kon jung Jesus Christ boldly to the throne of grace daga jingslur le yakman jong try man pan Matthias nang manyo do khat wei ko ong no u Jesus Christ kai ko no ong pan don sa ai wa don sa shem te don sa ple yo ta ba pa don ai ta ba wa un shem yo ta ba te an ple Larana pedeng jong pi ang Jesus Christ. La vidon ki khon ki batangan. Lalu khon jong pi un pan yu kupu mano na pedeng jong pi pin a yu u no mau. Lalu pan yu dokha mano na pedeng pi pin a do psen. La pi ba man Pinang man ai ke ba phadi ke jong ki khon ji pi kal nu tam U Blei ku pa jing I ba breng un ai ka ta ka ba pha ya pi amen ki belong ki khon ju ki ai ke ba pi pan ha ka teng ju Jesus Christ ya ka ta Jesus Christ wang ngan ai pi ta ka daw ni ka janmi ru nga kren nga hikai pi ka ni ma pinang man pan ru ha ka teng jong Jesus Christ wang pan ki ai ke ba ka pan Wangan le ka ni naman ta jong fi. Whatsoever you shall ask in my name. Ye kay para ba pinpan hakarteng ka chonga nuk pa ba meneng. Jesus wang nganai fi. Hallelujah. Amen. Kadai kata. Nang ruban pan no try. Swamangan penkot ni ngapo ni ka janmet ni ka jingkren ka chonga. Akwa manong ni fi ni ngapo ni ka janmet. Pi Kiba don issue haga met kapat ke jong pi. Pi kiba don complication ma haga reproductive system ke jong pi. Lalu kan ni sing kwa ma pingai. Ba ka teng jong try pin la ban conceive. Amen. Pindan gi khon pindan gi kti. Pi kiba kenriang ngang kwa ba pingai ni ka sing ba Blei un penyang pat ipi. U Blei un pen klein pat ipi, U Blei un pen syait bor ipi. Ba pila banyeng banyai haga linti ke jong try, amen. Fi ki batlot ki baswai. Mo kwa wanong fi ni ka singi, tonghet ni ka singi. Ba U Blei un penyeng ipi, ba pinyai biang haga ni ka singi. Hallelujah, amen. La pila pai din, to tip ka ni ka way, bo try udang la men pynkhiah. Ega man sim ka jongfi hang ka por hang ka lepman teng ki jinga shem jonga ba jongfi teng ki jinga shem jonga jim ki pelongi teng ki jinga snow jingi ki khana teng ki jinga snow ki kubor teng mo ki pen sosi ki pen dako no ya ka jinglang man sim ka jongfi
teng kawan ra ka jing ship tieng teng pimla shu ban mo ban ya shakman Rehagani ka sing kwa banong ipi U Trai U Tan ban ya rap ipi hagani ka janmit amen Yo let's say the place ipi wat ya ka jipun khia aga Jaka khamam dai Rega kwa banong ipi ni ka jani ka po ni ka janmit U Trai U long ka Jaka kabadai Hallelujah amen Let's say cái chính xem cái chính em trong phi. Let's say cái đây cái chính băng cái chính stom cái one lap one snot cái mat cái trong phi. Mà phi lap blood cái spa cái po trong phi ba rồi khỏi cái chính sumar ba rồi khỏi. Rồi phi mi cái chính kia. Nama ada kini cái ba rồi khỏi. Kawan ra cái chính pizza. Kawan ra cái chính mà cái chính ban kia. Ha cái chính mật cepat khat cái trong phi. But phi so kumala nyat phi ha kendang. Phi so kumala push phi ha corner. Biso malah nyat ipi kenang aba pimla syu ban kesai. Let's say pila benong pila ben perkhat. Dan menu bala ben sepo sotu yang ah. Let's say pila benong dan menu ban sotu gani ke jingket. Hoi ke ka benong ipi. Chi syam dan sya bala ben sotu. Ya ke jingket. Ya ke jingpang. Ya ke jing sitang ke ba piket mempi. Hari ka way ka banong ka dan ku ba ba banong ipi ni ka Sngi. But dan way ubala ban sotu yigita gi ba khoi ka ba piket ba pia lyngba ma pi menta. But da de Jesus ba de mu ban sai ipi na ka tu ka kendang ban bo ipi halor. Man pen pau sha ka ba thai ba khoi. Bo e ipi ba u pynkhiah ipi. Da de try ubang ishakri. Ka Bible gong mo Matthias lo nombor 1 dekot arflai de arpasau. Ka Bible ke thu ingi baro khain. Bakat ki break bawan chu Jesus Christ open kia eki baro par. Pynkhiah eki baro khain. Ka poi ka por hadu ka ba ka poi pot ha bagi break ki sei ki papang ki basitam na yeng na sem khain. Pynkhiah eki hosrok. Halanti hasengkin ha yo han. Namar ka try Jesus Christ uya yung tu pynkhiah eki baro khain. Ka Bible ke thu ingi ru kam ke apostle number san ko bakhat san number ka ha ba thu ingi bagi breu ka por bo ya lap u Petrus ki breu ki sei ki breu ba pam stongi Pynkhiah antis ki kanang ba on de ya u Petrus nang tu ka lenti mo ba Pynkhiah pam stom tang ma kan chu shat ka Sngi jing Petrus mo la Pynkhiah ki breu hallelujah amen berkat mo pi Ktien U Blei ubang ishakri Ka Bible ke thu ingi kumne sam mangat penkut kadu. Ka sam ka ba chispa lai kunai de khot ka ba khan re ko omne. Ba ya ki de khot met junga ba jong pi la tho ha ka kitab ka jing Blei ha bring. Amen. La tho ha kitab. La ra pi pang ka khti U Blei tip. Amen. La pi pang ka jat U Blei tip. Rapi pang kepua U Blei tip. Rapi pang blood pressure U Blei tip. Rapi pang kesyadam bisu kesyadam U Blei tip. Amen. Rapi dan kedua ke jing pang. Aga mat ke part ke jongpi. Rapi dan ke Jingduwai ke kot mat ke jongpi. U Blei U tip. Wadang U Blei tip syu yang Wadang U Blei yos ngo inga. Raya kwa ban pini ke jenme to tip ikane ka Bible gong bala tho igi de kot mat jongpi ka kitab jong Blei happening. Amen. Mtan ka wero ka balai. La tho la record. Ka Bible gong ru kumne sam. Ka sam ka ba chispa nyon de kot ba arpho gom no. Ba U Blei la pai ka ktien ka jong U. Ubolong U Jesus Christ ban Pynkhiah yang ngab di piban pelai ini nega jingjat barokai amen. Ula pai ka ktien man Pynkhiah yang ngab bat yefi. Kalarsnem kal prasnem laipu prasnem kini gilong kisnem gi bajrong. Rai ko kwa pi ni ge janmen. La pi don ga jingpet ga jingkmi haki kmat ki jong Trai. Ka jingktang ka jongpi kan kalalong ka jingtiang hakashi Sngi.
Namar uju umensim jong Blei oba penmi pat yu Jesus Christ na kebayau. Uju umensim jong Blei ru un pynkhiah ya kitakot mat jong pi jong ah. Ang ke Bible. Romans nomor pra dekot kebakat we. Hallelujah. Amen. Bacwa kebakat do kadwai dengan penkot. Ke Bible kom ni sab nganda puli pi na Ktien U Trai. Aiza lenong kebasan pulai ngala puli fi mane om ni sab. Dekot menikong. Uai balang iga jimpi benar jongi. But hanu lapan pau iga kesanti U Trai. Dekot besar du unriu om ni. Shisau la ba iga jingku slai jongi. Bau lakit iga jing sosi jongi. Penman ngila nyau yu bala penmang la syok do Blei. Bad bala penjingjar. Hendai la penmang yu ni namar ki jingring kang jongi. La penluet yu namar ki jingle bemhak jongi. Ke jing pensitam ke jingsuk jongi kalong halor jongu. Bad da ki jingem snam jongu la pynkhiah yangi. Amen. Kanungut na plejang fi pinget yakani. Hallelujah. Ala pinget ini ke janmet tongin yung hallelujah. Ngin yung biang hallelujah. Ngin yung nagastor bajam hallelujah. Nginget bangi syakri U Blei oba pynkhiah. Takadaw U Blei uang namasdang ngalong U Blei oba pynkhiah yapi. Ngakhat iga worship team nyawan chini nginyaroh ke Jingduwai ke badai ke pynkhiah. Ngakhat iki ke nyawan nak word nginyaroh ke Jingduwai ke badai ke pynkhiah. Nginyaman Yesu asipor U Trai. Begitu baru khat ke belakang ke Jingduwai. Let's say don na preng jipi pi don ke jingat ke met ke pat ke jongpi. Ngin duai ngka pinget baitu jingat in late no in kriya no in tem no. Let burn the preng jipi don high blood low blood pressure. Ka pinget me pinon ke normal blood pressure. Let don na preng jipi don pang ke jingpang asma mo pi sitam man ring masem ngka pinget ini ke Sngi U Blei pynkhiah epi. Let don na preng jipi mo pi don ke jingpang ring jingpang epilepsy ngai U Trai pynkhiah epi. Let don na preng jipi don ke jingpang lalai pujai ke bang amla shu ban jer ke tang. Hendai le pi one U Trai one de ke jingai bat pan U Trai ke di ke Sngi. Pan ha ke tang jong Jesus Christ bat ngai ye ke ni pynkhiah. Amen. U Jesus Christ wi kai ngi wang pan te ansa ai epi. Kawai ke bang amju sotanan. Ke jing hikai ke bang iyo mensyua. Ke bang name it claim it. Katu ke jing hikai wabakla. Amen. Jesus Christ hikai wang ask and you shall receive. Mdai bangin jer thing. Iga jingkya. Bangin kam nganti ka Mdan ta apa Bible ban hikai ngi bangin kam nganti ke pynkhiah. Ka Bible ki hikai Jesus Christ wang ask and shall be given to you. Ask in my name and I will give it to you. Wang pan tapin sayo. Apa bi pan priang daga jinget. Amen. Priang daga jinget. Ka name it claim it. Ka di hikai ke belong ke bawan na po. New Age. Lene jong kini ki Gnosticism. Kiji kai ba per. Hari ni ke jemit ngakwa be pin pan bat priang daga jingai. Bat pini ke pynkhiah kanwan. Hagamet ke pat. Ujung fi ni ke jemit. Hallelujah. Lekwa nyalam ke be pynkhiah. Nyaruai ke Jowai be pynkhiah. Hallelujah. Tungi je lek inja kaprip khmat jugi ngin roi di ke Jowai di ke jingai. Aku apin page U Trai. Page U Trai. Page ye ke ke bola pendap arja snem mensyua halo ke deep na lom Calvary. Syab U Trai bun kiu lo ke deep na. La bom la kawat. Ye ke mat ke U Trai jungi Jesus ke du syabu. Palat lai bu kandai sin la dia la bom U Trai jungi Jesus Christ.
Apa jam juga senam nak mat ke jengo. Kenang man pynkhiah yang apa pini ke janmir. Laga long amun siam. Laga long jam long ke mat. Angin ngai. Bau new play Adonai. Rofeka. Bau tanah play jingini ke janmir. Kau fin ruan ni ke jingai ni pon ni ke janmir. Bat priang. Bet U Trai. Kejipan kia U Trai ke dona play jongi. Kumba Jesus Kristus ang. Hapor begitu kentai ke kata Jesus Kristus din. Jesus Kristus ang Sohthri. Baka bor kami nanga. Kani ke ju ke bor ke badan untuk ke bor. Kani ke ju ke bor ke don mentah ni play jongi. Man pynkhiah yang ini ke janmir. Kebasyang basak ada yang api ni ke janmir. Bangin kner nak tijung ke jinget man priang nak ke jinget. Dia ke cipan pynkhiah ke U Trai. La pilakit ni ke jingpang. La bon senam. Ai ke ni ke janmir, kalong ke janmir. Ke bau Blei. Pun weng no. Pun penken riak no. Iaitu ke jingpang nak ke mat ke Jowai. Adana peci dan bah hospital ni ke poli klemat. Di Shillong di pek na yeng na hospital. Sungai ni ke janmir. Ngai U Trai. Bagi cipan kia kalong. Mani U Trai sipor, pi berfem tanda Jaka bersong sependa bagi bersong selok sekali esok tuju. Ini mani U Trai dengan dono cegi barok ni ke janmir. Mangin songo ini U Blei bapan pau jadi. Buang ada U Blei bapan pynkhiah ye pi. Intan ke bang lah U Trai. Yo ke jingai ni ke janmir. Yo ke jingai U Trai ni ke janmir. Oi. Kau ke jingpang su. Kenapa lagi? Kau ke jingpang laban konsif. Ai ni ke janmir di laban konsif. Kau ke jing ketang ke ai kan riak mentah. Jipang ke terbaik. Ai ke tu kan riak no ni ke pon ni klemat. Kau tu ke jipang ke mensiam. Ai kan lain kan riak mentah. Baru ke jing ketang. Ai kan lain no ni pon ni ke janmir. Yang ni ke cipan U Trai. Yang ni ke cipan pynkhiah U Blei ni pon ni ke janmir. U Trai, U Trai. Priang dengan jingai. Priang dengan jingai dengan janmir. Priang dengan jingai. U Blei kuat badan pynkhiah ipi. U Blei kuat badan pynkhiah ipi dengan janmir. U Blei kuat badan ipi. Bapin syait bapin klaim. Bapin long ke jiban toy. Bapin long ke jingkyrkhu iba bon ini dengan janmir. Bapin tak bapin swai. Bapin bang. Kalong ke jiban
mi kadai ban mi menta kadai ban mi no menta hari upon the clip man sickness and diseases because of the name of Jesus Christ of Nazareth long bala kriya mo na kamet ikon hari upon the good You're trying to get your You're going to get a drop. Oh, yeah, chingay. Kanya por jangan jipan dia. Kapor jangan dia. Katong ni Jaka, katoy ni Jaka. Nakapor jangan slim aku jangan. Agak tak jangan chings kesan nasa. Biang ni jipan dia ni jangan. Yes, Lord. Come Jingduwai once upon. Kita come Jingduwai. Kita pang, kita Shillong. Once upon Jingduwai yang tak jofi. Mana kita pang? Mana come Jingduwai? Mana kita Jingpan belah sasnem. Agak met kepat jofi wan mi. Mi dia Jaka Shong jofi Jingduwai yang tak jofi. Mana show what mi be here into the job. Dia doktor is one ke siapa? One no siapa? Minum pun snap one. Kejimpang yang belatih ni. Lakukan kejimpang. Aku akan pelong cai ke dia. Pelong cai ke dia. Pelong cai ke dia. Pelong cai dengan keren ke dia. Atau nak plan cufi bapang terpeng ni ke pos yang kaman. Wan dengan tuan yang tak jomfi. Atau nak plan cufi bapang seni doa. Oh, I'm day malatip lupa. Rather not plan to be done skin diseases. One ngan tuai nam ta jom fi ni ka pa ni ku jan met. Man ma pi one ngo ka pin ngai bo play pun khoi. Ye ko to skin diseases na ka mat ka jong pi. La ka long ki khai. La ka long ka no ka ja jing pang. La ka long to jao. La ka long ka jingat. La ka long khung. La ka long thung. La ka long no ja jing pang. One ngi ni tuai nam ta jom fi ni pa ni ku jan met. Lapitan ke jimpang ke kongdong, lagi tiang ke jauh, lapi bang ke syadam, lapi bang ke kli, lapi bang kumno, lapi menjula ban bam ha, lapi menjula ban tiap ha menmet, lapi mendan appetite akan mat ke jongfi, lapi don ke jing sosi, ke jimpang, lapi don ke jing tang, pisu mat bitang ke jing tang. Haklan tiya jeng ke jiem ke jompi. Aini ke janmi pin sham U Trai. Kani ke Jaka. Kani ke mara hangne menta. Kan kala long sweet. Ke jing tang kan kala long tiang kani ke Sngi. Nangai skema kani ke janmi. Apa pimi ni ke Jaka pinai ki breu. Ki bersyait ki berklain. Ringkat bat ke jing pynkhiah. Pin yang pin yai. Bat pin dan beram U Blei bakrau. U Blei nong pedem. U Blei bela jep pen pau deladi. Ha u kon jingu Jesus Christ. U bana po Nazareth. But dan show the way u Jesus. Like u Jesus Christ. U bana po Nazareth. Dai hau ni. Bagi AUG baru kala pelong dah. But who don't get jinged up about pura barok? Ya gay ma pin pan ni ke chanmet ha ke teng ke ju. Pin yo ni ke chanmet. Kenang baga jingmane ke chongpi kanong ga badab ke rahai ni ke chanmet. Oh yes Lord, hallelujah. Right.
Hallelujah. Dwai people wan chman. Staman pan no try. Staman pan no play. Hagateng u Jesus Christ. U Jesus Christ wang akbi. Hadu menta pim baju pan ai na. Pan menta wang try. Wang pan no pa. Hagateng jonga. Badu play ona ye pini ke chanme. Kat kani kalat. U play u Jesus Christ wang ini ke chanme. Oh yes Lord. Kini baru apa cakap? Aku afin tuai, panu try, pedang, pan bat pedang, ni kejanmian, pan bat ngait ni kejanmian, bau play ulang pala mana ipi ni kejanmian, baru tu ke jingpang kaba air, ki doktor, ki report, ki long kaba ki ong le kelak menong kaba air, hari kemat jom play dan kaba air. Kad snem ka sok plat you try. Kad prasnem ka sok plat you. Life hu prasnem ka sok plat you. Kilong tangkum si klip madak mat you try. Hallelujah. Ngat kerpadi pasan Marvin wan chmat. Akot ye ba Ivan. Akot ba Ivan. Akot brother Ivan. Ivan chmat ye twai lang. Hallelujah. Kiban tipa. One nginya tuai ni ke janbe. Agak pin man chikmat ba Ivan. Rai ba Jason ni don sto korban Ivan chikmat. Ba Jason. Rai ba Jason brother Jason. Tapi don to man chikmat. Oh hallelujah. Yes Lord. Kiban tipa. Nginya tuai specifically nginya tuai ke pynkhiah ni ke janbe. Nginya tuai nginya ngai ni ke janbe. Nginya grilang. One squad bajasan nginya grilang. Nginya grilang ni ke janbe. Nginya grilang nginya kotlang. Agawai ke jingmon. Agawai ke jingai ni ke janbe. Abang ngi kip ki shagri jo try. Akotlang. Akot i brother perkhat. Akot i ba perkhat. Akot i ba perkhat wan chman. Hallelujah. Right. Oh, Shandaraba Karaba Sondoreba Yalaba. Babrakat one chmat ni Dwailan upon a German. Yes. Hallelujah. One. Nginya Dwai ni Jingay. Nginya Dwai ni Jingay. One chmat. Hallelujah. Aku akan jam jai kalian. Aku jai. I don't keep words kalian Jingduwai. Tongnya snak di lang ngim gi shri ju tuai. Ngnya snak di mangi yang ni sangun. Ngnya snak di ban itu terpeng jua. Ngnya tuai ngan tuai yang di kapon di klub man. Dega jingai. Ban ngin hiar nang ni ngin bukti gini gi kon gi ju tuai ni gi janmen. Trying a dry go but trying the jingi lang ni bro sangot ko pa gi shri gi jome ko pa ki mala jil mala khat yang gi try kanat ko pa de ga ju ga bor ga but try go but try but u Jesus Christ kini ga ju ga bor kan try lang ngi try ni gi janmet ko pa trying gi pendem gi prele kmat jome ko pa try Abangin late bangin bukti try gi kon gi jome ko pa I can don ga contact point ko pa I can don ga release ga try gi janmet ko pa magi kon gi jome try kin yok ya ni gi janmet ablay ko pa naga jingpang sas nem ko pa kada te gi try kanat ko pa try gi try ko pa bangi nget ko pa try kanat ko pa hallelujah to ni late ngi bukti ko apin dry ba given ko apin dry ngi dry Aku akan tuai ke pynkhiah. Tuai ke pynkhiah, tik ye ke pynkhiah. Tuai ke pynkhiah. Tuai ke pynkhiah. Tuai ke pynkhiah. Tuai ke pynkhiah. Yes Lord. Tuai ke pynkhiah. Oh ngai ke kambak ngan jalong. Ngai ke pri ke mi ke Jaka ke pri bayok ya.
วันมาพีรุกันเฮียงวันมาพีรุกิบัดดันนะพอ hospital มาเป็ดเฮียงวันกิบันสเปดรูหาเดียนะบอดรูไอ้กันนี้ก็ทิพกันนี้ก็ไว้บักนี้ก็โจกับพอบักบอดจูมันเสียมันก็โจเปลยกับบอดอยู่จีบันเขียบตอนนี้ก็จะกันนี้ก็โจกับบอดกันไทรฮับพีรูไอ้กิซีกิบัดเดียนะบอดฮับพีเป็ดกันนี้ก็คูบอดเงี้ยกันนี้ก็จีบันเขียบโจเปลยก็วันให้กับแมทก็โจพีฮาเลลูยา trying it way go but try yes Lord โอ้ยไอ้งู try มันซีมันก็จะแม่มันซีมจนกันจีบันเขียบ try Jehovah Ropeka Jehovah Rapha heal Lord heal your people Lord heal them Lord touch them Lord heal them oh Father Lord เป็นแค่ try นั่นก็จิกทางบารวะ try เป็นแค่ try กันนานก็ป่า try ก็ try ก็ try มันจงกาก็ป่านี่ก็ชันเมียก็ป่าคนนึงก็จิงปังกับยันกับแมทกับพาดกับจงกาก็ป่าไอ้กันเล็กกันเพียกนอกก็ป่าไอ้กันเพียกนี่ก็จิงเอ็ดนี่ก็ป่านี่ก็จิงมันแค่เพลย์ก็จงแม่ try กันนานก็ป่านี่มาลงทันกับบ้าลาบัดแม่ก็ป่า try กันนานก็ป่ามันยิ่งเอ็ดก็ try Pada kajin senang ke jomel try, lapan kia ikat try kena kopa, agar ikat jamir apply kopa try. Oh yes Lord, jimpan kia try kena kopa, priang ni kecing hallelujah. Try ke try jaga kopa ni pon ni ikat jamir apply. Kena ke jimpang ke belek ke babat ikat kopa. I can run ke jimpan kia haga menca kopa. Dan kalau ke Jingduwai ke dekat met kopa, met kia, meleka kaba kopa try ke met ke juga ni ke jamir apply kopa. Nama rumah ke Balang kopa try buat me. Penolong ke Balang sudah kopa try. Oh yes Lord, try ngeduai dan juga rumah kopa. Ngeduai ke kaba jauh me try. Duai ke jimpan kia ke jauh me try. Ke met ke juga try ni ke jamir apply kopa. Oh hallelujah. Ngeduai dan juga rumah ni ke jamir kopa. Ke jimpan kia. I can long try ke met ke juga try ke nat kopa. Kano ke bamdai kopa. I can riak nok ni ke jamir kopa. Ngeduai dan juga try ke nat kopa. Ke jimpan kia cuma I can jalong kopa try. Man sim aku jong blai. Man kia U Trai ke nat kopa. Ika man sim ke jim ke met ke juga baru apply kopa. Ngeduai dan juga ni ke jamir kopa. Man kia apply kopa. Biar ni ke jengai ke jimpan kia U Trai. Ika met ke jofi ni ke jamir. Nama rumah ke Balang baru mulai penolong ke Balang sudah kopa. Oh yes Lord. Try ngeduai dan juga try ke nat kopa. Kena ke jimpang ke belek. Kena ke jingkyrkhu kopa. I can let go apply kopa try. The grand ke jingiasyllok jongka kopa. Ke shot ke klan tado menca kopa. Kalau ke brave ke mas shot ke bak klan apply kopa. Oh rabasa ko rabayan dari Jaka laba. Ngeduai dan juga kopa ni po. Ke jimpan kia ke jome kopa. I can long ke try. Ke jimpan kia kopa try. Kedua ingatkan ke jimpan kia kopa. Agak met ke U Trai ni ke jamir kopa. Ke jimpan kia. Piang ke jimpan kia kopa ni ke jamir. Oh rasa kalaba ya ni. Kedua ingatkan jimpan kia apply ke jome kopa. Agak met ke juni ke jamir apply kopa. Oh ahabarabah. Yes Lord. Avenue Shamayim. Yes Lord, our Heavenly Father. Heal her Lord. But kia you got try cannot go by. Oh yes Lord. Oh ahabahala. But kia go by. But kia you got try you got champion go by try. Oh rasa karabaya. Oh hallelujah. Oh hallelujah. But kia you try. But kia you got champion go by. But kia try. Lapan long ke try. Padu priaman me kolong ke Balang sudah kopa. Padu am U Trai jaman kia ke jome kopa. I can long met ke U Trai ke nat kopa. Ke jaman kia ke jome try. I can met ke Jaka kopa. Lalu menca kopa. Ke jaman kia try. I can met ke Jaka kopa. Ke jaman kia try. I can met ke Jaka try. Lalu menca kopa. I can met ke U Trai. Ke jaman kia apply kopa try ke nat. Ke jaman kia U Trai ke jamir kopa. Kerana kita berkiat ke jomel kopa. Pada jam senang ke jomel, kita berkiat apply
ablay ko pa. Oh, habarabah with great love you have loved us, Lord. Avenu Shabbat Shemayim Nikala Shemeka. Shabu Malkot Zekaria Sebo Soneka Paret. Shabbat Shemayim. Yes, Lord. Oh, Rasaka. Benkiata. Kenyatim Benkiata Jomekopa. Oh, our Father who art in heaven. Hallowed be thy name, O Lord. Yes, Lord. I can longer back. I can longer be the God Jomekopa. On earth as is in heaven, O Lord. Pynkhiah U Trai cannot go back. Pynkhiah U Trai cannot go back. Pynkhiah U Trai cannot go back. The king of Pynkhiah Trai. Like a met good you try to get me at go back. Pynkhiah go back try. Good Pynkhiah Trai cannot go back. Pynkhiah you can try cannot go back. Pynkhiah go back. Trying to do I trying to jingmane go back try cannot go back. Trying to do I go back a book of Ktien U Trai cannot go back. Kanu ke jingpang high blood pressure kan late dog kan riak no go back. I get try ke Pynkhiah try kan long go back. Ke blood pressure ju kan long normal no no menta go back ni ke chen miet ablay go back try. Kanu ke stress go back. Kanu mam thai me I kan late kan riak no go back ni ke chen miet go back. Unia you pray go try. Go shine you climb go back ni chikmat ablay go back try cannot. I'm you make a put try. Like a gym you can try you try cannot go back. You make a put try team Jaka go back baro go back try. Oh hallelujah. Yes Lord. Hallelujah. Trying you can get Pynkhiah you make go back. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Hallelujah. Trying to get Pynkhiah you make a met get Jaka go back. Pedang ni ke Pynkhiah try ke met ke jom pi Bynta. Kaba mala badu pray ko lang bala badu pray. Try nginget ko pa. Nginget ben ngi pedang ni ke jinget ko pa try ni ke jenmiet ko pa. Yes Lord. Yes Lord. Try ke ken ke Pynkhiah ke jom try ke met ke jom try. Pedang ni ke jinget. Pedang ni ke jinget. Keripot ada tuak di rumah menu. Arajal snem mencuala tuak i keripot. Arajal snem mencuala penpau. Halor ke tipna halor Calvary. La penpau i ke santi ke jomblai. La reveal. Ya Jesus Christ. O Balang. O nam Pynkhiah junga ma jomfi. Dan kabamla trying to join the Jaka trying to jenmiet kopa. I can get a report to Jomekopa. Your report says that by his stripes you are healed. Be healed. Receive it now. Priak ni ke jengai ni pon ni ke jenmiet. Trying to craning ke Pynkhiah Blei ke jemet try ke met ke Jaka kopa. Menurut Shillong kriat duk slak jat ablay ko pa try kena ko pa. Pynkhiah try. Yes Lord. Hallelujah. Trying to do I try to kon jame try kena itil ko pa. Ke try kena ko pa. Pynkhiah ka ba janai ke jame try ke met ke jengu ko pa. Kanu kabam day ban dana ka met ke ju. Haka system ke ju try kenat ko pa. I can me kan riak no kan khoi no par baro ablay ko pa. The kran ko pa ke jinglong wholeness ko pa try. Ike jingdap ka ba pura ko pa. The kran ke jingkyrkhu ka ba pura ko pa try. Haka met ke ju try kenat ko pa. Unyang ke try unyat ko pa try. Padahal bukan puramnya me ko patrai kena ko pa. Un syakri sisyu me arsya ko patrai. Nani syakmat ko patrai kena ko pa. Try men penyak pat ke try ki Sngi ki bola do ablay ko pa. Men penyak pat haga mat haga jim ke jengu try kena ko pa. Lord, he is precious in your sight, O Lord. Hallelujah.
Men protect you try kenat ko pa. Try ngi aingo ngi songo ablay ko pa. Oh gabram ngi shame ko pa. Hallelujah. Hallelujah. Yes Lord. Try ngi shwa gabram shame ko pa. Mi kraw plat ko try. Yes Lord. Hallelujah. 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 Nginyamani you try to do right. Ginam kerki. Try lawan nang pelaj ipi jan. Ublay lawan nang pynkhiah ipi ni jan be. Sipriang nang jinge ni jan. Try ngi aingo ngi songo ablay go ba try. Mamedoring kat bat ngi try ni ge jan miet ko pa. Mangi sngo ringi tip mamedona play jongi ko pa. Meong tinga jame try ba arna lying ya sting ge ting jome ko pa. Anta mendona bat ngi ko pa. Nginget mamedoring kat bat ngi ko pa. Nginget try mana pynkhiah try ki bapang ki bashitam ko pa. Nginget try mena lau try ige jing soccer dot ka try jinga jingem try kanat ko pa.
Nginget try. Iki pamat iki jingtang ko ba. Kimat iki jingtiang jome try iki jane. Kiba kulumar ko pa. Kilong jai ko pa. Hani iki janmet ko pa. Try ngi aingu ngi ai ko brom shame ko pa. Yolot me try. O Jehovah Adonai Rofika Rafa U Blei ba pynkhiah. Kama me ong try ngang along U Blei ba pynkhiah. Yame. Nginget ko pa. Magin pet shame ko pa. Hakateng Jesus. Amen but amen. Filawan siyong ni kapor. Ngadon katugan ni kijim puna. Filawan siyong sipor lebam don Jaka siyong ru. Nalay filawan yang ngan cubat tang kendiat ifi kedon kijim puna ni kapor. Kumapitip ngidon ngadu jeseng Festival of Grace. Hapunai Oktober nadu arpusan arpun buat arpun yoterik. Ngidon kami ke Jingduwai, ke Jingkyrkhu, ke Jingduwai jefi ke Liang ke Bynta baro. Abang ipun krea ikan ke jeseng. Ngai U Blei dem ta jong fi ke bla Kyrkhu ni ke Jingiaroh jong fi ke pisa tingka ke bormet ke jong fi baro khai. U Blei kyrkhu fi. Bar ka bedai bar kani ke Jepun krea dem ta kani ke Festival of Grace. Kandon ke Jingduwai Khasan tereng kata kalau ke Sngi jinglai jingkyrkhu. Naru ke por kendai biji menstep hagari ke Jaka. Tela kerpat ifi barok khai ki porlok pramangai barok khai bat phirik bapet ni yeng. Man sampai ru adina bot. Lefi kwa banya don bentalang bat ngi. Hagari ke Festival of Grace. Ngoi weri fi Wan shikani ke Jingduwai ke Balang lakat santorik. Nginduwai ke pangru naman tayo bapang ke basitom. Kemudian ke jingile aru nginduwai ke pang naman tayo yakum gitaru hagani ke Sngi kat santorik. Kan mau bu jikan mau kat santorik. Lalu ke por kandai beje menstep. Ra iku laga jong ku ke jong fi. Absyang menduai. Let's say pindan ke por pin terang Filak ni por pun seleng Toh. Kebaar pada la arpun riu trik mentau bunai Agus. Kandon ke Jingduwai lang hangte siapo Nongpoh. Haka tenat jungi hangte po Grace Worship Center hapo Nongpoh kebadan hapo DM Hall. Bat kani ke Jingduwai sya jingit kan senang anu por sipo buji menstep. Dia gitu ke badan kali lagi jong pila banlej Ada pila bangkit lang kiway, lang lalu bangkit lang kiway. Gitu ki bamla bamdon kali banle Nongpoh. Ngila penbiang kali but ngim mansi hapsim ya gabai kali. Bagabai kali kalong sispa sanpo Mawlai kata kali kawan. Sikiwi jon kam ngatry na sipo Nongpoh kila penbiang kani. Tenga penki pensluri fi bar khai kibadon hangni bar ki bapet ru kumjo. Wan yishim mentalang bangi hagani ke Jingduwai lang arpun riu terik Agus hagapor kan pobuji menstep hangtai Nongpoh. Dia ngidon rogi Bible study ni ke Jaka man ke Tuesday hagapor sanchiteng bat ke Jingduwai man ke Friday hagapor henriu beji janmet. Damdon chu Jingduh ke Cimpapuna damdon chu na. Ngatry lah biang. Tahu ni kapor dengan IT dah, ni kapor hai berpeniai ia jeseng. Boleh ngerkui fi baru hai. Kalau ngai bapla sisa ngimat ya ke jingkyrkhu ke jong Blei. Jingdon ke jong sim bakoi ke jing Trai ke jong sim bakoi pedang jong sisa. Sungu sisa U Blei nam ta ni ka por bawan jong pla yang i. But
ngangai ibai nangi sungu syai Blei. Blei sebuan pastor nam tak Ktien bapiwan ra. Ni sutu bakadai bet nak khat ke jing Sngi ke jo. Blei nang kurkhui pi nam penan kam shu pi. Ya ke banuan ra. Ya Ktien ke jo Blei tu parok ki padan kam ya ka. Ya por ngani yang lang baro. Dak mensim ke bas ngungu si syai Blei. Menta ka jingwan junga pla jo uingi menta. Tong inda nak mensim jo ke jing sungu. Man nga kerpat iba perkat patau in sobha. Manya lama ka jing aingu. Bat man kerkhu penwa. Tong ye leit lang in aingu U Trai, in aingu bangi dei ki khon ke jong Blei. Im dei ki U Blei ula ting khon yang ngi dei ki khon ke jong Blei. In lei ban aingu da ka do not bangi sngo tho bangi dei ki khon ke jong Blei. Aba ko pa ngawan khamat jume Trai Jesus Christ ka ni ka por Trai. Ngai ngo igani ka janmet igani ka por go Trai a Blei na do bas dang jong ka jing shakri go Trai. Ngayo sngo Trai ka jing pen sle ngayo sngo Trai ka jing daring kat ka jome go pa Blei jong a Trai. Try yang agak nega Jaka baro akat nego try ringkat ki bapet na yang na sem try Blei ngi wan ban aingo ya me try Jesus Christ ngi aingo yo men sem ko jame go try ubadap agak nega Jaka go pa Blei jonga try but kum jo a Blei jonga try ngi aingo e ga Ktien ga jame go try ka ba hikai ngi go try ka ba pen ken mau ngi go try ba me dai ma me u Blei unong pen kha go pa Blei jonga try ki priu ki don pot go try ki doctor ki long limited go try Henry ke jing pynkhiah ke jome try kam don pot ko pa Blei junga namar mi ong go try da ko bomla baru breu bat me go long go bala go try a Blei nge ken mau ke Ktien ke jome go try ba mi ong da ngi la ban nget ke go long go bala baru to banget go try ngi nget ko pa ba mi deu bala bat a Blei ha ke jan met ngi yo sgo ke Ktien ke jome go try ke ke Ktien ke left ke jinget ke jingi go try ba Blei ke jan met ke nget ko pa ki ba pring ke jing jing pang jing shitom nyanget kin yok ha go try de ke kerteng ke jong Jesus Christ try a dwai ro kum jo yu shakri jo me try pastor Blei jong a try Zenith Khonglah try me la boy ke Ktien go try lor ke shentor ke jong i go pa but nget try me nang yai pen sle i go try in the long ke jingkyrkhu go try ye ke ne ke jing shakri go pa Blei jong a but ye baro ki ba pet de hajar de ki lak go try Jesus kin yo jingkyrkhu de ke Ktien ke ba in kren go pa try ke nega jan met ngin mi do nega Jaka go try a Blei nge kren ye ke jingkyrkhu ke jong Blei pa u Blei khon ba u Blei mun sim khot yo pat lang jome bo don nega Jaka go try but ye barok ye pet de yeng na sem go try nge nget ke jingkyrkhu ke jome kan hiar go pa but ha ga bawai no to ai ba ke jing yet ke jong Blei pa ke jing ai ke jong Jesus Christ belong khon embat ke jingiasyllok ke jing pentren ke jing pen shat bor ke jong mun sim khot to ai ke nilai huwai ke long ringkat lembat ngi hangne baro bat ya baro ki breu ki bashakri ki bamane dem ke kerteng ke bkhot ke jome na do menta shru ki bambam chukodro amen but amen tongin pertalang sausin u Jesus senshar we are lai u Jesus senshar u Jesus senshar u Jesus senshar u Jesus senshar ke je sengla wai pila banya kublek